Saya sempat ngi ngongok yo blay ba ngi yok pat ngi ngi ngongok yo blay na mata ka jingdor ka jong blay ha kini lai sngi bla dam ngi ka jingdor ka jong blay na ha kini ka por na kaliang ka Grace Worship Center saya sempat ngi pediang soba fi we kini jaseng la pen krek ngi jaseng ngi ngai blay dor ka ngi jaseng kem tami gitu ki bria ki bang mla ban wan ru ki badan ha ki yeng ki sam ki ba pet ling ba ki TV ki ba pet ling ba ki mobile ngi khat soba fi kini jaseng ngi ngai ba ka jingwan ka jong fi ka jingdor ka jong fi fin ken mau ka jing duai ba ngi don sa artli ki jaseng kini ka por ngi ngai ba ka jingdor ka jong blay kan don kini ka por Trungi aidot chublay ke buram, teh kene ke por ngi ladai ke por bangin sedang no kene ke jing chakri jungi, tu ngi lek lang bangin sedang ngi chakri jungi ublay kene ke por. Tu ublay chibon ngi ublay ndor kat berfi kene ke por. Amen. Berkemen met ke besuk ifi baro ke kerteng ke betiang tam ke jong try Jisu. Hari ni ki kendiat sengi, ngi ke don ke cyclone ke bawan. Ndre ni tu ifi kam siam lalak ban penwet yengi. Ndre don ke wei baka ni ke cyclone ke lale ke cim jungi ke takalong. Ka Khambniah yangi bangin kham duai kham jur bat kata kalong bangi i ya ka bor ka jong blay ngi aingo nam ta ka cyclone ngi aingo nam ta ka jingdan kat ka jong blay hang ni ka jaka bat bat nganget ba pi barok ki bawan ni ka jaka ki basngap na ki yeng bat na ki jaka ki ba fer ngi don lagi jong ki cyclone ki badon ha ka gm ka jongi ha ka bor bawan ka cyclone ngi kwa ban i ka sngi ka ba shit ka ban penter khong ngi ka jingtip jong ni ka madan Kenang bagi bawan jaseng kini ok banuan hai ka besuk bat kum joro ke GM jongi gidan ki cyclone ki bala pen jaklia ya ke GM ke jongi gidan kami ke sngi baga tien ke jong play ke ong mal ki kelonong besar khot ke baar udan usngi jong ke hok bolong try Jisu uba ki jing pen khia ka don hai ki thap niang ki jong u ngios ngau ke kubon on Friday baga tu ka riu kan thai pang misnam kalalek ban kta ikini ki thap niang ki chan klop ke jong try Jisu nama ka don ke jing khia hang ta Bat hari ni ko por ngashim ro gani ka kabu ban penyang subha ye pi baro ki badang wan ye pi baro ki ba pet ni yeng ki ba pet ki kali ki badan ki hospital ki ba bang bat ki bala ban pet ye gani ka online service ngada penyang subha pi ka kerteng ka bathiang tam ka jong try Jisu to play un ker khu pi wan nang ni ka jaka pin mi thli nang ni pin mi ringkat bat ka tien ka jong play pin mi ringkat bat ka juba ka jong play ha ka gym ka jong pi ma ka ni ko por ngalai ban pulian ke tien ke jong play badai dia kata ngin select ban pen kentang lang ikini ke por bat ngi iye ke team ke bala tho ang te jrong Festival of Grace bagata karong ke jing khawai jong ke jing ia bat ngalai ban pulie ye ke bedai begini ke team ha ke ni ke por bakalong ke bakodor hadu kata ke jing ia ke jong play yangi ngalai ban pulie na ke gospel yones nong beningkong nadu ke khot ke bakhat south ter utau ke tien diu lakin jado bat ula shongsa hapdeng jongi bat ngi layo i kmi shan ya ke buram jong u ke buram ke badakat ke jong u balakha marwei naukpa baladam de ke jing ia bat ke jing shisha yonis ula flash pang jong u bat ula perta udaong uni ulong uta yu bangala ong uta ubawan nadin jonga ula jalong shwa jonga naba ula shwa yanga bat na ke jing dap jong u ngi baro ngi layo priang bat ke jing ia kepada kat ke jing ia nabaya ko hukum la ai du Moses Henry ke jing ia ba ke jing shisha kilawan da u Jisu Christ lada phim sngo ia ngakerpat phi baro tong ni yang lang ngin ya buram ya ke ya ban priang subha yo men si ma khot ban priang subha ya ke jing dan kat ke jong play hangni ke jaka ba ke jing shakri jongi baro hani ke jaka ka long ban penot buram ya ke kerteng ke ba khot ke jong play tong ni lej ban pen kentang lang ke jong ke chim ngin da khot subha yo men si ma khot ini ke jaka ngin da pen kentang ke jing shakri baro ke ban bot nang ni na du ke jing mani ke jing ro hadu ke tien ke bangin yos ngau no shakri jong u hangni ke por tong ni lej ban pen kentang lang ini ke por Ablay ko pa ubadap de ke jing e bat ke jing ia ngiwan hakmat jame ko try naman ngitip ko try malong ublay ubasin shar ki kay baro ngi ai ngo ke jing e ke jame ya ka ba me malapha elaw jong khon ubawan ra lang bat ke jing ia ke bakat ke jing ia ko try bangila ban im hai ka jing ia ke jing dap biang jong ka ko try ngi ai ngo ko try ba me mala pen em yangi ko try ngi ai ngo ba me mala sius pa yangi ban ngi ai ngo ko try nam dani ko por ko try ngi don ngi ka jaka ko try bangi yo ban pen crowd ke teng ba khoi ko jame man yo ban pen bana ko try ke gospel ke jame sekita ki bala ja no ko try namar ngi tip ko try memon ba wei ru ko try ba papun jot no ndri ma kwa ba barok kin wan se ke jing kla ke ba mot ko try ba ngi ko por ko try ngi duai ngi pen kan tang la ke jong ko
jing ngi pen kentang ni ke jaga ngi pen kentang ko dry ke jing mani ke jing ro ngi pen kentang ke tien ke jome ke bingin sio ngau no shakri jome ngi pen kentang la ke jong ke jing em ko dry mangi dak hot ngau ba yung men si em ko jome uni oban dry la do ni ke jaga ko dry me i ki ni ki brio baro ki bawan ki don ki jing don kam ki ba pher me i ko dry ki jing shem ji we pi we ko dry jisu ba dong dry khmat jome ko dry I go try can meet ni ke jaga ba ke jubab ke jame go try can yo ma di ke jing man ba ke jing sok play ke jame go try can meet ni ke balak pen ke la ke tien ke jame go try shem ti go try ni ke por ke ba sa baro go try ni bo ti ke ti bodon bor ke jame go try I bu men siam ko jame un yo ban ki la lo hai ni ke jaga go try don kat go try bu shakri jame uban ai ke tien ke jame try ke jing pen krek ke long ke jong u ni ke jubab ngatip kawan na me go try men ta jubab no ye ke tien ke jame lamau shakri jame yo ba me mala pensle go try me penyang ni ke por go try on yang de ke bor ba ke jing ai ke jame go try ba ke no long ke jing ke khu ye kita baro ke ba yo ngau ke tien ke jame go try shimti ke jing mani ba ke jing ro go try pensle yo shakri jame me kini baro ke ba yang la ni go try ba ka ke bor jame ke no to no go try ba ki ba bon ke yo ma de ke jing palan ye ke jing khya balai ke jame go try ni de boti ye ke ni ke por baro ki ti bron bor ke jame sai sien nga khot so bhai me ko men siem ba khoi hi lai loi ke ni ke jaga hi ak bor ba ke jing jai ke jame go try na mga pani gini bro ke kerteng ke jong jisu amen ani ko por na ti pan walam ni lamingi ke jimani ba jing ro Pila ban song tingin pertaran na gusto ko ba jam ginong lang lai sin yoro you try we are lie yoro you try yoro you try yoro you try dan if is ngongo si sa you try bu ai ngi ni gesngi aku pengin kam perta kam jam susu de sun jangi de bor jangi de jingla jangi baro ginong lang say sit we are lie yoro you try yoro you try yoro you try tingin alang jing tap ti ke ba jam so try tingin langin ai lang ke buram so try de ni jing rai dit langin ai ke jing ro so try ngin waran ni jing rai shami ngiwan da jing ro shami ngiwan da jing ro shami ngiwan da jing mani syukur dok ngin ro syukur dok ngin ro da jing ai ngo ban mani akmat ke ket jome ban mani akmat ka ket jome ngin wai bia shami ngiwan da jing ro shami ngiwan da jing mani syukur dok ngin ro da jing ai ngo ban mani hakmat ke ket jome ban mani hakmat ka ket jome ngin wai be shami ngiwan da jing ro oh shami ngiwan da jing mani oh syukur dok ngin ro da jing ai ngo ban mani hakmat ke ket jome ban mani hakmat ka ket jome angin wala oh hallelujah hallelujah ngin roi lang hosanna ngin roi lang hosanna oh ngin pen menang kika pelajome ngin bura ngin de tang hame oh shami ngiwan da jing ro angin warang shami ngiwan
you. Dajing mani. Oh, shakerdop ngenro. Shakerdop ngenro. Dajing aingo. Ban mani hakmat ke ket jome. Ban mani hakmat ka ket jome. Ngen wai bang shaming you are. Oh, shaming you are. Dajing yaro. Shaming you are. Dajing mani. Shakerdop ngenro. Shakerdop ngenro. Dajing aingo. Ban mani hakmat ke ket jome. Ban mani hakmat ka ket jome. Ada kesuka berjangan wa. Hallelujah. Hallelujah. Oh, ngin roi la. Oh, ngin roi la. Hosanna. Oh, ngin pimna. Ngin pimna. Kika pelajome. Ngin pura. Ngin pura. Ngin den. Tang hami ngin wala. Hallelujah. Hallelujah. Oh, ngin wala. Hosanna. Oh, ngin pena. Jika pelajome. Ngin pura. Ngin pura, ngin de, tang hami. Oh, kat no pela. Jing crown jo, oh, tingin orang kat no pela. Jing isnei jome. Jing isnei, dia kesuka berjam ngin wa. Kat no pela. Kat no pela. Jing crown jome. Jing crown jo, got no pela, Jing is name. Play him roala. Angin pen crown ang tua, got no pela, Jing crown jo me, Jing crown jo. Oh, got no pela, Jing is name, jo me. Hallelujah. Angin yang lang ni kepo. Tingin yang lang. Ini lang ni kedo no kebus ngomo you trying and wala ni kejingwa. Tingin penjam lang kesuka jingin orang. Ingin pena kika pelajome. Oh, ingin burung, ingin de. Oh, she singing wa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, ngin raila. Oh, ngin raila. Hosanna. Oh, ngin pena. Ikaw pelajome. Oh, ngin pura. Ngin de. Angin walang pen crow kerteng jome. Pen crow. Oh, tingin ra lagi kiti show try. Angin ra lagi kiti jingin kini lagi kiti show try ni kepo angin walang ni jingwa. Tingin si pen crow lagi try. Oh, pen crow kerteng jome. Pen crow kerteng jome. Hello. Oh, pen crow kerteng jome. Pen crow kerteng jome. Pen crow kerteng jome. Kerteng jome. Oh, pen crow kerteng jome. Hello, Baro. God, you're so good. Oh God,
Oh, you're so good. Adega so good by jam ngin wa. God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. God, oh, you're so good. You're so good to me. Play you long baba, who play you long baba. Oh, play you long baba, play you long baba. Oh, play you long baba, play you long baba. Oh, you long baba. Tingin na lang kajing tap, tingin ba jam so try. Oh, hallelujah. Oh, tingin penjam ke so jenging, you know me. Hallelujah. Hallelujah. Oh, kini dikit sengi bangin lek men how try, amen. Oh, tingin wala ni kajing wa. Nganyai lek men how try. Oh, nganyai lek men how try. Blazing pen em jonga. Nganyai lek men. Oh, ngin wala nganyai lek men. Oh, nganyai lek men. Nganyai lek men. Oh, nganyai lek men how try. Blazing pen em jonga. Nganyai lek men. Shisha. Oh, nganyai lek men. Nganyai lek men. Oh, nganyai lek men. Oh, tingin tap jam ik teaching it. Blazing pen em jonga. Nganyai lek men. Oh, tingin jeep lek men. Oh, come on, right for. Oh, ngin wala nganyai lek men. How we try. Blazing pen em jonga. Nganyai lek men. Shisha. Oh, nganyai lek men. Nganyai lek men. Oh, nganyai lek men. Brother, how we try. Oh, blazing pen em jonga. Nganyai lek men. Nganyai lek men. Oh, nganyai lek men. Oh, nganyai lek men. How we try. Blazing pen em jonga. Nganyai lek men. The shisha. Oh, nganyai lek men. Tingin walang lading dembol. Lading dembol. Umpok sendiri. Om dan sok kidding one. Nganyai lek men. Angin ong lang nganyai lek men. Laki ding ole. Laki ding ole. Gindo. Kiling kakim say so. Nganyai lek men. Angin wai biar. Oh, lading dembol. Lading dembol. Umpok sendiri. Om dan sok kidding one. Oh, nganyai lek men. Nganyai lek men. Oh, nganyai lek men. Laki ding ole gindono. Laki ding ole gindono. Giling kakim say so. Oh, nganyai lek men. The shisha. Oh, nganyai lek men. Nganyai lek men. Oh, nganyai lek men. How try. Oh, blazing pen em jonga. Oh, nganyai lek men. Nganyai lek men. Oh, nganyai lek men. Oh, nganyai lek men. How try. Oh, blazing pen em jonga. Nganyai lek men. Shisha. Oh, nganyai lek. Angin wala. Jehovah. Jehovah. Boba jinkmen. Boba jinkmen. Angin orang Jehovah. Jehovah. Tama mihi nga. Tama mihi. Oh, Jehovah. Jehovah. Boba jinkmen. Oh, Jehovah. Tama mihi nga. Tama. Oh, tingin tap jam ikising ini kepo. Beralangin tap lagi ikising ini. Nadun dia kemat. Tingin lek men si pora kajing daling ka jong tua. Ngin petalan ng sunga bajam nginong la. Hallelujah.
Hallelujah. Ingin waran ni sing roa ka bingin nang la. Jing ai jong me ka pen myanga a try jing ai jong me ka pen myanga. Ingin waran ngan yaro yame ngan yaro yame ngan ai ngo jing ai jong me ka pen ingin waran me jing ai jong me jing ai jong me ka pen myanga a try jing ai jong oh ka pen myanga ngan yaro yame ngan yaro yame oh ngan ai ngo jing ai jong me ka pen myanga ngan tap lagi kti ngan tap lagi hajing pel sawala kti jinge hajing yaro lagi tuari ki jikbe ngan tap lagi ban yaro yame oh ngan yaro yame ngan yaro yame oh ngan ai nguru de jing ai jong me gabe ngan tap yang kti jinge ngan tap lagi kti ngan tap lagi di yaro yame ngan tap lagi oh ban yaro yame ngan yaro yame ngan yaro yame ngan ai nguru de jing ai jong me kapene hati ra lagi ti jing ngon la ngan ra lagi aga kwangan ni ige kti jong fini ke po agi kin pin pau ke don ko besngongo jigi ra ngan ra oh ngan yaro yame ngan ai ngo de jing ai jong me ka pene jing ai jong me jing ai jong me ka pene myanga atwa jing ai jong me ka pene myanga oh ngan yaro yame ngan ai ngo de jing ai jong me ka pene myanga jing ai jong me ka pene myanga tingin alang ka jing tap tik ba jam so try oh kanungan na pwede yung fifis ngongo yung blay uayang yung ginigisngi ngayon yung kimending yung pertanan na gusto ba jam yaro you try like sin way our life yaro you try yaro you try yaro you try tingin wana ni kajing wana kabingin lang lang hallelujah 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 jamais try hallelujah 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 oh hallelujah jamais try sing hallelujah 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 jamais try tingin pa sa walang teaching Inwan mo sa Yaro iyan Jamais try Tim laser Jing rwa Kaburong iyan Kaburong iyan Jamais try Ipenlong yung iban ya rwa Ipenlong yung iban ya rwa Hallelujah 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 Oh Hallelujah Jamais toi Hallelujah Hallelujah
men ngin wai the jing men ngin wai Shemia try the jing crowd jumping in pinna angin wai lang la jing im ngia the jing im ngia Shemia try the pelong yang iban ya wa the pelong yang Banyarwa, rolangirwa, hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, Shamitwa, hallelujah, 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 oh hallelujah. Jamais toi, ngin yero, ngin ayo, ngin pen crowd kerteng jamais, ngin perta, ngin wisa, ngin kintil kerteng, ngin waibe, ngin yero, ngin ayo, crowd kerteng jamais, ngin perta, ngin wisa. Ngin kintil kerteng jome hallelujah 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 lagi pertarang suka baca hallelujah Shamit right hallelujah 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 oh hallelujah Jamais toi, ngin yaro, ngin ango, ngin pen crowd kerteng jome, ngin perta, ngin wisa, oh ngin kintil kerteng jome, ngin yaro, ngin ango, crowd kerteng jome, ngin perta, ngin wisa. Ngin kintil kerteng jome sedang you singing why hallelujah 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 Jamais toi oh hallelujah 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 Jamais toi, hallelujah, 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 oh hallelujah, jamais toi, oh, toi you are an island in Jingtip, jamais toi, oh, you are toi, Jesus. Jingtip men gadono jangi oh ngin yai pen crowd go kerteng go pot jami oh oh tingin surat nang tigi jingi show try ngin langin buram nang jing non ka go mun simba kot jo blay ni jaka oh no oh I'm done come me I'm done I'm done, I try, Jesus. Oh, I'm done, come, I try. Oh, I'm done, come, I'm done, come, oh, I'm done, come. Mami, I try. Done come, mami. Ngin bas dangin wa. Try me long babha. Try me long babha. Lipenim kum yanga. Lipenim kum yanga. Jing aye ba pala. Jing aye ba pala. Kabapalat yanga. Ungan ra, ngan yaro you try. Panginoong biang ungan ra,
Oh ngan right, ngan yero. Bring him right in was down in Jing right. Try me long babha. Try me long babha. Me penim kum yanga. Me penem kum yanga. Jing ai bapela. Ching ai bapela. Kabapela yanga. Kabapela yanga. Oh ngan right, ngan yero. You try. Oh ngan right, oh ngan right, ngan yaro you try. Angin walang don kumame, don kumame, I try. Don kumame, don kumame. Ko mame atwa ko mame nado pami kaski nado hado besep jonga yaka kirteng jongo yaka kirteng jongo si junom ngan yairwa si junom ngan yairwa oh ngan wa ngan yaro itwa oh ngan wa ngan yaro itwa oh am don kumame oh am don kumame atwa am don kumame oh am don kumame om don kumame om don kumame atwa om don kumame ngân hoài biên om don kumame om don kumame atwa you know lang uba pen red yulade uba pen red ya ban kmi kom yangi ban kmi kom ya uba yap ya pli na mar jongi na mar jongi uba ya la ke uba ya la ke ban pelai lo yangi oh ngan rai ngan yaro lagi right there uba pen red yalade uba pen red yalade man kmi kom yangi uba ya pri naman jongi uba yalaka ke uba yalaka ke man pelat lu yangi oh ngan right ngan yaro you try sung berjam ngan wai om don kumame om don kumame om don kumame om don kumame atwa we can sing it right. I quote on your song, so Joffy. Don I try. Don Mami. Don Kumame. Don Mami. I try. Dan kong mami ada fis ngongo yo try tinggal langin mani lang yo try ni ko por ko do no jangi baro Jesus oh you are man right you try on the
Dan kumamit right Jesus. Oh, ngiyang ni kajakaban pimanat right kajingis na yat right jome kabane sujibang juko. Oh, try melong ubahashisha. Oh, me penem kumingi, me pelaya try kumingi. Ang idon gador ka bakra. Idon gadaw ka bakra ban ay ngo you try. Tingin lang na gador no ka. Gador no jingi bara. Ang iwan man mani. Oh, ang iwan man mani. Oh, oh, hallelujah. In Rila, Hosanna. Ngimpenna kika pelajome. Oh, ngin bura, ngin de. Tangame Shimla ap yanga Bangan wan shami Dajing snore melako Ya Jinglong bre Angin wala Mim Shimla ap yanga Mim Shimla ap yanga Ban khot kerpat yame Ban khot kerpat yame Hinring ayok snow Ring ayo snow yeso Lakot yang ngan yai snow Oh ngan yai snow ya Juno Ngan yai snow Ngan yai snow nama Kading pna Oh ngan yai snow banye Lawan Banwa Yunong pop kumang Yunong pop kumiyanga Nemshim la pianga Nemshim la Banganwan sheme Najing snowred malakop ya jinglong bre Angin wala Oh, mem shem la pianga Mem shem la Ban khot kerpat yame Hinring ayok snow Hinring ayok snow Yes sir La khot yanga Oh jangan rana ikti singing inong la Oh ngani ay snow mo ya Juno Ngani ay snow mo Oh ngani ay snow mo na Gading pna Oh ngani ay snow mo ba Lawa Oh babanwa Yunong pa Oh sisingin wa ngani ay snow mo Oh ngani ay snow mo Oh ngani ay snow mo Oh namarga ding pna Oh ngani ay snow mo ba Lawa Oh banwa Yunong pop kumyanga Yunong pop kumyanga Oh banwa Oh Yunong pop kumyanga Yunong pop kumyanga Ngamla ban snow sarong
Haki Like nakading pna Uji sukres Ban ngam la ban klet Ban ngam la ban klet Kesnam la jau Kesnam la jau Day jing yap jongu Day jing yap jongu Jing em ngayo Angin wala Ngam la ban snow sarong Ngam la ban snow sarong Oh, haki tingin wala nag jing wala nag perkat ni po. Tingin yang nag jing la jingi. Tingin yang nag jing champagne jingi. Ringin yak. Namar sisien kiski ublay ula penem yangi. Ula pelat yangi. Nag slam jongo. Tingin wala nag jing wala. Ngam laban sko sarong. Ngam laban sko sarong. Oh, haki nakadikna Uji sukres Bat ngam laban klet Bat ngam laban klet Kesnam lajau Kesnam lajau Day jing yap jongo Jingin ngayo Angin wai biang ngam laban sko sarong Ngam laban sko sarong Haki Oh, like a good deep now Jesus Christ Oh, bat ngam laban klet Oh, bat ngam laban klet Kesnam lajau Kesnam lajau Day jing yap jongo Oh, jingim ngayo Namaru kwes Namaru Jingim ngayo Jingim ngayo Ngam laban sko sarong Ngam laban sko sarong Haki Like nakadikna Uji sukres Bat ngam laban klet Bat ngam laban klet Kesnam lajau Kesnam lajau Day jing yap jongo Jingin ngayo Oh, namaru kwes Namaru kwes Jingin ngayo Ada kesuka berjamkan walang Hallelujah Oh, hallelujah Hallelujah Jingyaro, jingjop ngayo Jingyaro, jingjop ngayo Jingyap rukam dan bosho Hallelujah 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 Ulami pada jingjop Uyayim hanga Angin wala Hallelujah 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 Jingyaro jingjok ngayo Jingyak rukam dam Hallelujah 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 Ulami pada jingyok Ni pada jing Uyayim hanga hanga Ngam laban sko sarong Ngam laban sko sarong Haki Oh like nakadikna Uji sukres Oh Bat ngam laban klet Kesnam lajau Kesnam lajau Day jing yap jongo Jingin ngayo Namaru kwes Namaru kwes Jingin ngayo Namaru kwes Namaru kwes Jingin Oh, namaru kwes Jingin ngayo Namarbuwe Ngaron ka jingkermen
namarbuin. O kat no nga kemen, o kat no nga kemen. Namar ngatip, o ngatip, utrai uyayin. Jing im jong nga, long jing mentor. Namar buim. Oh, sedang isin berasing in wine ni jing roi. Namar buim. Ngadon ka jing kermen. Namar buim. Namar buim. Oh, kat no ngakmen. Namar ngatip, oh ngatip, utrai uyai. Jing im jonga, long jing mentor. Namar buim. Tingin alang jing tap tiga berjam show try ni kepo. Wangi yang ini kejaka try, kedok untuk kebes ngongo. Isngau berom ni jing daning kat jame. Ani kepo ara try nginget skema try menyelam ngi. Lo mensimba koi jame. Keberam berongi aishme, sang jong Jisu. Amen. Berkur kuifi, plawan shong ni kepo. Blishbun walam bat ke music ministry Broadway ki blay lam ngi shaka jing don kat ka jong blay nganget ngila lay lam ngi shaka jing don kat jong blay. Amen. Ong amen. Ngidap da ke jing kemen ngidon ngi ke jaka lesi ka singi kala khamshit ndrengi aingo u blay kani kam don ai ban penwet yangi ngidon u blay bu kham kraw ni ka singi. Amen. Bat hang ni ko por ngin poi shwe ke Bynta bat ngin lum iki jing ai bat ngan shwa ngin lum nga kerpat iki oshas baro kin long ready ki jaka ka bagi kidon bat hang ni ko por ngan khot ye ba dashan lenching in dwai ram taki jing ai bat in dwai ram tak tien ka bangin yo sngo bat nga kerpat ru ya ki jeseng khana nang te Nonglum kin pen kre ik special number ka jongki hadien ka jing dwai kin wan chini ban ai ka special number ka jongki. Tong dia banyak dua lang nang taka. Jingai ngok kabang iyo ban salum hagan kapor. Bat kumjui ga ketien ka jong play. Hallelujah, hallelujah. Aba ko pa sa isien pat iwan ka khmat ka jong meken try. Da ka kurteng ka bathyang tam ka jong Jesus Christ unong panim jongi bat unong sius pa try. Try ka ne ken try ngi don ki khon ki jong meken ka jaka ken try. Shisha try ngi i ya ka ai ka ba kraw ken try ka ba melale bar ka men sale ken try. Hagan ka step ka ba men ta ken try. Try ngi ai ngo ya meken try. Ya ka jing don rin kat ka jong meken try. Kat bang dang rong sha ka jing mane bar ka jing yaro ken try. Idios go ken try. Ba me pendap ken try. Ba me don ken try ni ka jaka ken try ngi aingo ken try na ka ta ken try ka ni ka por ken try shwa bingi khon ki jong me ken try kin yo ban wan ra ken try hi jing aisha ka kam ka jong me ken try nga pen ken tang ken try ha ke kurtang ka jong Jesus Christ nong panem ken try kan long ba bet ken try ban pen yar ke hima ka jong me ken try ha kan no jaka bingi yo ban pendon kam ken try in yo isi shai ka burom ka jong me ken try kan kraw ber kan yai kraw ken try nga nong ger khu ken try ye ki khon ki jong me ken try baro ken try ger khu ye ka jing kwat ka jing khya ken try ger khu ye ka kam ka jam ka jong ki ken try bat nga ngai ken try bagin nang roi ken try ha ka jing im kan jaman sem bat me ken try kinang la man wan shajan bat kam shajan ya me ken try ka step ken try nga dwai run pa ka tien ka jong me ken try shisha try me kren ken try ka sam sis pa nyau ka khot ka ba ar pau ken try me ong men pa ya ka tien magan pelat ken try bat men khia ken try nga dang ken try ni ka step ken try o men sem ko jong me ken try un yo ban khi lai lo pleng jong i ken try o men pa shisha ka tien ken try ka ba dai biang agi kon ki jong me a play pa jong i ba breng try nga ai ngo ia me ken try sheme me try ni ka por ken try ni it sheme ken try inda dwai ken try kerteng pathang tam jong Jesus Christ nong panem ni dwai amen but amen Ani ko por pan khot ki jeseng khana nang te na Mawlai Nonglum kin ai ka special number ka jongki.
Hello, check. Hello, check. Should on bonnet but mute. Hello, check. Ngi naga Sunday school ngi ai kublaya pi baro haka kerteng ke betiang tam ke jong Jesus Christ. Ngi dan arteli ki jing rai ki bangin wanra shapi ke ni kapor, but nakani ke program ke wei ke bangi kwa ban wanra shapi, lingba ki ni ki jing rai ke long ba, dan da ke wei pat kalat kabala ban wanra e ke jing iet, hapdeng ki brio henrei ke datang ke jing iet ke jong ublay. Haka ni kapor ngi dan kat tu kat ni naki jat benriu ki baper ki bangin wan ra shapi ban pen I baki dan ya ke jing iet ke jong ublay. Haka ni kapor ngin pediang sngob haya ki beriu ki bawan naki ri baper kum negeri khasi na Jingtip Hills na Garo Hills na Assam na Punjab bat na Bari India kum na England bat kum joro na Africa. Tungin ajing tap tiga bejam kat bangidang periang gini gini. Hapti kini kibawan na Jingtip Hills. Nabnenda yu blai, ye pap yong kapur thai, waro ubru wong tip mit yo blai, de chem yo wi uba, wo blai waya maya, I pertut uni ubru. Tingin ajing tap di kini rukum jua kibawan na Garo Hills. Tingin ajing tap di kini rukum kibawan na Jingay negeri Jingtip na po Assam. যদি মিলে ধরা তাজি মানব রূপে রে প্রভু যিশু মানব রূপে রে প্রভু যিশু পাপী জগত উদ্ধারি বলে Tangin ay ka Jingtip di ka ba kam kerpang yagini kibawan kam na Jingay na There's a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. Tingin ajing tap di kini kibawan na Africa. Batamsara, tendere, tendere, tendere. Do again. Batamsara, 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 tendere, tendere. Say hallelujah,
yo I bawat lada kini baro. Dia per iwe ne iwe haga rukam riam ka rukam bed. Haga ktien ka tiliad but haga jinglong jing im hi baro ka way. Hendrei ka ka bapinya jan yaki but ka bapinlong iki ka way. Kata ka day ka jing iet ka jong ublay. Kabangi juang God's love can turn the world. Tumintangin niya let ban pet ya kini ki jing rai ki ba kini ki hybrid kinyarwai ka ba kren shapang ka jing kraw jong ublay but shapang ka jing iet ka jong ublay ka bala ban wan ra ya ka jing long ka way hagani ka perthay tingin ay banya pet lang. Check. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. Glory be to our God. Glory be to our God. Hallelujah. Glory be to our God. Hallelujah. Glory be to our God. Hallelujah. Mighty God, the great I am. Hallelujah. Hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah. Hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah. Hallelujah. The great I am. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to our God. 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 Hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah. Hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah. Hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah. Hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to our God. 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 Hallelujah. Batmosoro, Batmosara, Batmosoro, Batmosara, Dandere, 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 Dandere. Batmosoro, Batmosara, Batmosoro, Batmosara, Dandere,
dandere, dandere. Batmosoro, batmosora, batmosoro, batmosora. Dandere, dandere, dandere. Hallelujah, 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 hallelujah. Ni dan sagaway ro ka jirai ka ni ka por, but ka kerteng juga ni ka jirai ka day. Love can turn the world. Hello, check. Where it's different as night and day. Yeah, we're the same in different ways, and it's true. Just look at me and you. Whoa. Power lives inside our hearts. We can be anything we want to be. Gold can turn to diamond, and sand can turn to pearls. If a worm can turn into a butterfly, then love can turn the world. Oh, love can turn the world. La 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 la. Oh, la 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 la. Oh, la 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 la. The God who made you made us all. Make a little short and tall, and that's fine. Cause it takes an all kind. Oh. He made us all alike. It sure would be a boring life, but he knew what a little time could do. Oh, if gold can turn to diamonds, and sand can turn to pearls. If a worm can turn into
John 15 verses 12 and 13. This is my commandment, to love one another as I have loved you. Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friend. Rian. Jonas Katsan Kana Hukum Janya Kalong Kani Doya Yet Iwe Pat Gumba Yet Nyaya P. Thank you. Kublai shibunya pi baro bat nginget bapiyo jingkerku lingba ke program jaga Sunday School. Hallelujah. Tong ini ICCN kijing thap kti gini khana. Man. Nganget singi banwan ublain penyeng ya kijing ro ba kijing mani ka badap da kijing pensle. Ba kata kalong kai kijing duai ka bangi kwa ban I. Ba ublai unang penyeng ha ni kari ba kajai penrio jongi ya kinong syakri ba syakri sya ha ka mensiem bat ha ka bashisha. Bat hari ni kapor, ngini poi sakawai ke Bynta ke bak ngilai terang nyawan ni jika ban yok sengau, ya ke ketien ke jong ublai. Bat hari ni kapor, ngan numpen slam show, ngan IT, ya ni kapor, hai ba iban ar, CM le iban ai ya ke ketien, hapreng jongi nganget ublai unker kui ngi, lembaga ketien ke ba ulai, lingba ke CM ke jongi. Bat tong ngin thab ki ketien ngin priang subha, yushakri jong try ka banawan sinish keman. Hallelujah. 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 Kanungon ngi kmen ngi dan ne jaka ga jindar kat ga jau try. Tongin bertada ke sur ke bejam ke bakham jam. Ong ye ro you try lisin. We are lie. Ye ro you try. Ye ro you try. Ye ro you try. Ngin ai ga jing tap kti. Ye ga jindar kat ga jau try ga ga step ba ga ga sngi. So bangan poi si ga ktien ga jau blai. Ngan kerpat iba walam ba Kevin ngin rai ke we ke jing rai jing mane kabadan jing dai baru men sem bakoi ban nga kwa ngin buram ngin ke por katto kat ne por ngin khat yu men sem bakoi kini ke por ke bekentang ngin yo sngawi ke ktien ke jong blai mdai manga ba kren de men sem bakoi hallelujah hakini ke por ngan kerpat ifi bangin long sensitive yu men sem bakoi daga donot baro ngin mane sipor yaga jingruai ke badan jede baru men semba khoj bat ngin khat yaga jingdan kat ke jong men semba khoj hagan daga jaka kenang bakan don ke kamba ke jong utrai kendan ke buram ke jong utrai kan pau ke daga sngi hallelujah hallelujah ngan IT he ba walam bai ba Kevin hoi ngin mane data ke jingruai mane yame Yami the unknown human symbol. Hallelujah. No one bande but mani. Aku afin kat human symbol ko ini po. Rayakma Buram iga jingdan human symbol ko ini po. Symbol ko Mensimba kuduya hani yes mensimba ko. Holy Spirit. mensimba Mensimba ko nga kat ime. kuduya Kini ka por jome. Try nga ab kemilen tina me mensimba ko. kuduya Hallelujah. hani kat Hallelujah. Ho ngin mane sipor nang taga jingruak. Yami Khat yu men semba koi khat baro ngin khat yu men semba koi hallelujah Yami men semba koi nga khat ime mani kini diga por sa men semba koi dadok dut
Hallelujah. Banden Tongin kner gi kti jangi ne po. Bat Kner na ap kmi lenti. Ye ga jing pen sle jong men se ma ko. Men se ma ko. Men se ma ko. Nga khat ime. Hallelujah. Men se ma ko. Men simba Hallelujah. Men se ma ko. Thank Thank you, Lord Jesus. Simba ko Drawing you up to me. Simba Hallelujah. Ngayon singaw yung gajing pen sle. Ngayon singaw yung gajing pen sle. Tongin mani si por yung tra. Nginem kerke. Ngin mani si por. Nama ngayon singaw yung gajing narkat jong men semba ko yung por. Hallelujah. Hallelujah. Tongin mani si por. Men semba ko. Men semba ko. Yes. Holy Spirit. Hallelujah. Yap kemilen tiye men Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Men semba ko. Kat bangi mani yame. Kat bangi mani. Kan bagi mani me. Kat bangi mani. Hallelujah. Yame. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Ku bless you bon bo alam ba given. Hallelujah. Ngayon ngaw yung jing pen sle jong men semba ko ina ka por. Ngako angin buram yung jing don kat ka jong try. Ngas ngaw kemen palat bangayo ban sam hani ka por yung tin ka jong blay. Ngan ito ifi yung away ka jing ito shobangan puli yung tin ka jong blay. Shobangan yach kani ka jing kran yung tin ka jong blay. Ngan ito ifi yung jing kraw ka jong blay. Aga jing em ka jong ako mukna samla. Hallelujah. Ngakwa ban rakti, ngakwa fin rakti ki kena samla. Nado ka khat san snem, ado ka life san snem. Rak kham se jrong. Naman ngakwa ban kren kham kerpang wat iki kena samla. Rak kham se jrong ngakwa ban i. Oh ngai idon shibot. Ngakwa fin shaskor hoi pen yarno iki kti jong fi. Ngakwa fin shaskor wat ki long kme long kparu. Wat ki blahe lasan, wat ki temenru. Gekten ke jong blay ke daya baro. Hallelujah. Hallelujah. Tongin ang hallelujah. Ngani to ifi ya testimony ya la ka jong ka jingem. Shobangan krani ka tin jong play. Namar ka don jinge day but ka tin jong play. Ha ka por ka bangadang struggle ba. Ngadang yak sa ya ka pop ka jinglong samla jonga. Mdan batip. Tangu play batip. Wat ha yeng samro kim tip. Wat ki nong ilam ha jinge sangro kim tip ya ka jinge sa jonga. Mdan batip mano. Dai tangu play batip. But nga wat you play. But nga trang you play. But nga wat shirom shinang you play. Namang ada ka jingele. Kadan ka pop ka basno aga jingem jonga. Nga kwa ban grand kam tam ifi ki kena samla. Mga tip kani kan yarap ifi. Nga duay hayeng. But abang duay nga i uplay. Unsay. Ya ka judgment real. Kapag ikon samla kin mi. Shibon na kamanta ka kerteng jong try Jesu. Hallelujah. Nga kwa fin shaskor. Hapdeng jaga pop. Ngalet agaway ka jingeseng. Ngalet agaway ka jingeseng. Bara mga let agata ka jingeseng ngadang ka jingpat ka donut. Naman ngaladap priang yu try Jesu. Ngaladap kelabamot. Ngaladap IT laga jong ka jingem. Nray kadang don ka jingele. Ka bor jingdom ka bile ka jingem jonga. Bara agata ka jingeseng ngalet way breu jong ublay. Habaw bukti nga. Nga klempoy perkat bawai ka ni ka prophecy. Wai ka ni ka jinget ho lupa nga nonglum ta. Uai kani ubok tianga baru anggom ni ublay un penan kami fi hagawai gesngi peniang hagabon ba kispa bad ki hajar ki pailang jong utrai peniang hamadan but fin sa kren ni ka ktien ka jong ublay but fin sailap but si bon ba ki mensem ki bakordor on ot siya ka himaga jong utrai. Hallelujah. Para din mga yo ya katak prophecy nga klemla nget sisang ania to hok ifi
Naman ka don na situation ka ba palat ka bam la long bangan long kumta. Ngala perkat kumlo kan ja ngam sngo tau. Ngaklam la ru ban klet ngala ile ban klet ikata ga ji tho lupa. Rai ka wan shiwan man laga sngi. Rai ngani tho yo fi. Menta ka sngi ka orlong kata ka prophecy. Hallelujah. Ban ngayeng ban yalap ye ka ktien jong blay ne ga jaka. Wala daga daga sien ka beningkong. Nga ai ngo yu blay bangayo sngo ye ka jinglor kat jau try. Ngan ai men se me fi baro nadogi kena samla adogi rangba ublay un kren na gane gasngi ladaya ngau kren na kapor ka ba kalong hallelujah ngangamot kanem long ganem jalong kabamla long kata ka ba crowd ka ba ublay kren nre ka ba ublay kren kalong hallelujah ban nga kwa fin shash kori ka tien jong blay Hagane ga sngi lada don na preng jong fi pinyo sngo ye ga ktien jong blai ka ba penki ye ga don lo jong fi ka ba tet ye ga jingkang jong ga don lo jong fi ngakwa pinem pen ye ga don lo pen jam ye ga don lo long sensitive human semba koi it la ga jong ga jingem lada fi don na ga no ga kap ka ba maknaru fi don ga jingale ka bam don ba tep mano manuru ngani tho ye fi lada ublai ukran menta kam don ga ba ba ublai hallelujah ngan pule ye ga shiti sigi nong rom kal nong ga basau ga dekat ga ba khat nyau ga kwa fin shash kori ga ktien jong blai shiti sigi nong rom kal nong ga basau ga dekat ga ba khat nyau ngala pelong ye me uk pa ki ba bon ki jat ben reu akmat utau blai ha bulanget uba penem ye ki bala yap uba khat ye kita ki aka ru ki bamlong komba ki dalong ngakwa fin penbot ye gane ka statement gane ka bahapo jong gane ka dekat bible ka banga pule mentan penbot bat ngada ka sor ka bajam ong ublay jongi ubakot ye ki aka ki bamlong lakomba ki dalong hallelujah blay fi maga jingtip ti ublay jongi ubayem ubakot yaki aka ki bamlong lakom bagi dalong ukot yang akapor bangamlong raymenta ublay upenlong hallelujah unkot yafi lada fi dan naga kap ka bae dan na pleng jong fi pinong ngadan naga met ka bam dan na pleng ka jing shat jing klan ngadan na pleng ka jong ka jing pang ngadan naga jing shitom kamlong ka met jonga rai fi tep nam ublay ulaban penlong ka babay ka met jong fi hallelujah un pen kya hallelujah lada dan na pleng jong fi ki belong confused sa ka jimot jiberkat pi klumar jingmot namar fi kan do jing pi ong kamlong ka jingmot jonga ngan ye tho ye fi ublay un kren ye kata ka bampat long batkan sa jalong hallelujah lada dan na pleng jong fi ki ba ong ba ka jing jonga kamlong ngai ya ye galenti ka bamlong ngale persha you play ngala yak sad ban yad ba nrai ngamla kene ka pop ka sno but pi persang ban yak sad ban poi shi galenti jong ka jingkoi but fi ong ngamla sho ngani tho ifi lada play ukran menta ka sngi wat kataru kan kenria sejengai but pin long hallelujah hallelujah tongin on you try listen you try you try lada don na preng jong fi ki badan na preng joga jing agan ni jaka ngakwa fin up kmi lenti ang no play un pen long ka kamba hagan ni sngi hallelujah lada don na preng jong fi dan na preng ka bampat sngo tau yo Jesus Christ pimpat sngo tho wat bahap banda pediang yo Jesus Christ ka jingem jong pi sngo tau pi pe ye ka jingem pi pe ye ki Kristan pi pe ye ki bambat long Kristan pim sngo tau nganong fi hagani ka sngi ublay un pen madan wat ye ka khoram jong ka jing klumar jongi hallelujah lada dan na preng jong fi dan na preng jong ka jingdom ublay un pen shay ka ni ka sngi kumbang apule mentan na ka ktien ka jong ublay ngong ublay jongi uday ubakot ye ki aka ki bamlong la komba ki dalong bana banga meditate ye ka ktien ka jong play ngan suya tho khndiat ye ka ni hadien banga tep banga deban kran menta ka sngi ngawat ye ka khmat jong play bar ulabo ye ka ni la slam ka do no jonga rega ka jingki jimot khndiat namanga super khat ka jing perkhat breu jonga ngong kat ka ni ka size jong ka madan jong ka jeseng he
Kadu ni upat lang ubudan dagi spak bagi hajar god. Kambon sin. Kom gini ki jat jeseng. Ngiset yalap yu Jisu. Ngai ngo yu blay kata. Bat nga ki jimot kendiat. Ngong lesengan syalap. Nrai ublay bo apo ka dono jonga. Bangan peniru agarukom jaga jinghikai. Hallelujah. Ngan penika tokat ni. Fitep balay ngas ngau tenat iga jinghikai. Wala dangi day ban perta ban yalap ye gerteng jong Jesus Christ. Man ngai ikom ni dan ki breu ki shami utrai ki jeseng yalap. Kila priang utrai Jesus Christ. Nrai ki mi nang ni kidang kulumar hi ge jingem. Na ta daw ka penling a ye ga mensem jonga. Ka penling a ye ga dono jonga. Ngakwa babaro ki babla priang utrai Jesus Christ. Kinda nang ro ban ya aga jing lai lot. Hallelujah. Kin nang ban ya aga jing pedem ga bashisha. Ga ba utrai Jesus Christ. Ulatet daga jing jingam snam. Halor jang ga deng pna. Bar nga ika way na ga daw. Ba ki kon jang oblay. Ki sakma wat aden ba ki priang utrai Jesus Christ. Day na ga daw bangim sngaw thoba. Ya ga jing ikai jang ga ktien jang oblay. Ngan yele ban kren ha ga rukom jang ga jing elap ru kat bala daga jing ai e jo utrai. Bat ngan peniru ye ga jing hikai ne ga step ba ne ga ski. Ngko afin plate bat nga. Ye ga Bible jang fi na ga kitab Genesis. Kal nang ga beningkong. Ngan pen ifi ya ka lenti blay. Ya ka lenti blay ngan pen ifi ne ga step. Habang apuli mentan na ga sti si kinong rom. Ngia ong mo blay ude ubala ban penlong. Ulaban pen bhai ga jing snail. Ulaban pen kya na ga jing pang. Ulaban pen kala jing shai ga jing dom. Ulaban ai ga benang wat ka dujok ka don. Ublay jang i reu bala. Rengan ye to ye fi ka don ka lenti blay. Kom no bo pen long ya ka ta ka bam long. Hallelujah. Ngan pen ifi na ga kitab Genesis kal nang ga beningkong. Nga kwa ba fin shash kor bhai ga ktien jong blay. Don na play jong fi pin yo lat shisha gani gaski ngayo I haga jing duai mga duai daga jing ai jong try kamta mga duai gini gi arski gi blalet gadan gawai ga step ka mga kina do saw si teng san baje nga duai hado kumba khat wai khat ar baje bar nga klem bam nga klem di bar nga chu dam gi kjat gi jong try bar nga duai gani ga klep mat ga bamenta haga jing duai ngai u blay un weng ye ga to ga kot ga bas scam ya no re ya no haga ni ga sngi namar dan na plek jong pi dan palat aga jing ban kya jong ga jing mot jing berkat kamlat show ga jing mot jing berkat ka ban kya ga jing ko slai ber ga tension what a preng ba fila preng you try Jesus Christ ka dan ga jing te ye fi haga jing mot jing berkat ngai I ga jing duai blada dai ma pi nganget u blay un palat aga ni ga sngi kam ta mi gi kna samla ngani to khandia de gani namar dan si bon ba ki ba phone ngi ki phone ki khna samla ki call ki text ngi kendo sirom seneng bar ngai I gani ga men sem baman kai le persha ki khon samla ka trei ga jimot jim berkat wat I rang ba wat I long kme long pa ka trei gani ga men sem baman ya ga jimot jim berkat ndrai ha gani ga sngi u blay on pen kdia ya ga lengkor jong baman baro hallelujah. Hallelujah. Ngakwa pin up commit lentino try. Long sensitive human sim bakoi. Don kalenti play. Don kalenti play. Kom no ban plat yang abadi fi. Ngan puli na kitab Genesis. Shashkor kat to kan itu lagi dekat. Nado ka sedang ka Bible ka ongkom ni. Haga ba mending kong. Ublay ula tahu ka beneng badi ka kendo. Barga pertai ka long ka ba klemdor. Ngakwa pin play jimot ya kata. Kalau ke baklem dor, ke basuda, bat ke jingdom, kalau ngakmat ke jingjeliu, baru mensem bakot, udah ki alor ki om, ngan pulih show ke dekat ke belai, baru play ulaong, tolong ke jing syai, bat ke jing syai ke lalong, baru play yo I kata ke jing syai, bat ke long ke babha, baru play ulah penyeklat, I kata ke jing syai, kata ke jingdom, tiu play ulah khat I ke ski. Ya kata ke jing syai, bat dia kata ke jing dom ukhat ke mit, bat abala jan mit ke lalong, bat ke step ru ke lalong, ke wai ke ski, ke ke ski ke beningkong, ke ni ngilayo jing ikai nado jing seng kena, wat pi ke bampat long Kristan, let's if him ngau thau, ngan pen I if you blay jong I Jesus Christ, ngan pen I ke jing crowd jong ke jing penlong ke jong blay, God's creation.
ka jing penlong ka jong play baga peni fi hang ne nga puli mentan nga ongkom ne baga Bible ko ang baga pertai ka long ka ba klemdor ka ba suda bar ka ba dap da ka jing dom ngan ye tho ifi ye ka jing ya len ti jonga ha ka jing puli Bible nado men swang la yo snow bo blay thao ye ka benang u blay thao ye ka khendo u blay thao ye u breu u blay thao ye ki marad u blay thao ye ka maryang u thao ye ki lom ki wa u thao ye ki so ki pai u thao ye ki jor ki jab but baro ka bo blay u le ka long ka ba bha but ye ka tang nget bon na breng jong fi pilate bhai ka ta renga kwa ban ra ye ka jing mot jong pi shane ka kwa fin shash kor wat la dau blay u kraw ka no ro wala dau la ban pen ka la bha ye ka jing pen long jong u ye ka creation jong u wat la dau ong baro ka ba ka khti jong a ka la pen long ka bha wong play wat la dau la ban pen ka la bha ro nga kwa fin yo kem shoi gani ka wai bar ka tha ka gani ba ka perthai ka klem bha marsen sedang nga kwa fin shash kor kita ka perthai ka klem sedang da gani ka sun beneng ka ba internet blue sky ka klem sedang da ka jing roi ka jing pot ka jing siau jing ki sem beneng ka klem sedang gumta ka klem sedang da ka jing internet ka maryang ka klem sedang da ka jing no ki kshat rampom ko ma ki dikhar ki chut wan bhasha ne tore spot ki ong namar ba bon ki kshat ka pentengan ni ki khmat jang ki nong wan pet kai wala da ka kshat wala da ka maryang wala da ka jimpelong jong oblay ka ba kraw nrai ka klem sedang gumta ka perthai ka kom ka ne ka lenong marsen sedang kong ka perthai ka long ka bam dondur ka bamut sneudur nangta ka long ka ba suda bat nangta ka don ka jingdom ngakwa finyo ishwa ya kata habau blay penlong ka perthai usdang nakabalong negative usdang nakanika jinglong ka bam itnat daga Bible pareng ka ong without form mdan dor ka ba itnat mdan jing penwan dor ka klumar ka perthai marsen sedang kalong tek kom ka jingem jong nore jong no ki badana ni ka sngi la nga ong lai ka de ya baro hi ka Bible ka ya tho yangi ubreo bala pon ha ka pop nadu ka po jang ka kme nadu ka po jang imai ngila dan ha ka pop ong ka Bible uba bala priang you try na ubampat priang you try ya ubala kahi sya ka perthai ude upareng na ki de ki dikhar Negi negro ne mangi ki para kasihang ne mano ubala kai naga po janga keme kaga pop kaga jingdom kaga basuda kaga jingdom janga perthai na taka daw nga shit kom perkhat ikni gawai balayan da kai khalong naga po janga keme iyambet imjurke nga shit perkhat ikata ngong balayan da mi naga po janga keme balay imrke iyam Namaru Jisu ang agani ka perthai penyo iga jingjan jar. Nrela na priang yu try Jisu unai ka jing sok ifi. Hallelujah. Ka perthai ka sedang komta. Long ko mangaban mafi. Lesi don na priang jong pi gani ka por. Piong ngam iten nat kani ka jinglong jonga. Kam wandor kam iten nat. Ngadani ki jinglong iba sneu ki bam iten nat. Ngadani ka jing kerni ka bam iten nat. Ngadani ka addiction ka bam internet. Ngile ban let jeseng let's say nagi Kristan. Ngile ban minat igi jingeseng. Henry ka neka jing bam internet ka don ba igi jing em jong breo. Ka neka jing suda. Don pleng jong pi. Pidan ka jing suda ka neka download. Pidan ka jing teli emptiness. Kadang ka neka jing long empty. Ka jing long teli. Pilawat ya ka jing men. Pilawad igi jing sok. Pila tare syatai. Pila tare sene. Pilawad syato. Pilawad syate.
haba pi yo wat dia kata ka pi kwaru henry ka klempen kemen ni pi ka klempen kemen ni pi kadan ka tu ka jing sudah kadan ka tu ka jing teli apa ngani to ye pi ya ka tu ka jing sudah ba ka jing teli ka ba pi don menta dai tangu Jesus Christ balaban pendap haleluya dai tangu Jesus Christ balaban pendap ba don na preng jong pi don na ka jing dom Pisha te haga bor jangga addiction. Ngam te balai. Mankat banga duai. Mankat banga yasad. Hadin banga la dep ban duai la de shimet. Namanga chet sedang gumta. Nga duai shwa la de shimet. Badang la dep dang la rung shaga jing duai. Badang banga rung ngayo I bet ye gane. Bahaga jing yo I janga ga jing duai. Kam tamigi kena samla. Mentale ngayo ngawat igirang baru kate ngai bagadan ka addiction ka ba kraw palat ka ba baman mentah uthe aga pertai bar ngai ga jingduai bam dan lat pila di dawai ka khlam yarap si por ka long rai tang ka to ga ne por ka khlam long pila let si jaka sumar si por ka yarap rai ka khlam long pila ya tho wa de ki breu jong blai kila bok ti pi Bila lat sipor, naga jingker ni, naga jingele, naga naga jingdom, na uni kwenjri jaga jingdom. Bila yale ya taru, henry ka klam lat. Menen ka skidang phone way kena samlai nga. Uang ba Ivan, tarai ublay, kwa tarai ban pelat ya nga. Namangala le lot, yiki barok kipadai. Ngala priang utrai, uang adai worship leader hagaway ka jia sang bahe. Uang lead worship Henry shabam yo Ibreu ngayam ngapat ka donut naman ngamlat naga addiction baru ang taray ublay kwasyo taray ban pelat nga naman day mga kwa ban le ka pop Henry ka one shiwan ngani to ifila na don na preng jong fi ki balong kumta wat ki bala rang baru hagani ka sngi ay bumen sim jong play unsay bawat ladang ngamlat ban hikai lodro Renga kwa bo men sem ko untung ya ka men sem ya men sem jong play untung ya ka jinglong men sem untung ya ka ten jong play ha ka do jong fi ka ban pelan lot na ka kenjri jong ka jingdom baro hallelujah tonginong hallelujah ban ka bible kaya tho ya ka jingdom kaya tho ya ka jing thali kaya tho ya ka jing bam itnat Lada don na preng jong pi kwa ban itnat. Day tangu blay bala. Hallelujah. Day tangu blay bala. Hagane ka step ngin sa duai shibet. Bangin sa duai kerpang ya pi. Namaro blay jongi. Ukad igi bamlong itnat. Lakom bagi dalong itnat. Hallelujah. Ngan ya shosho. Ya gane ka dekat Bible ngan puli ya gane ka way ka Bynta hang ni ka ongkom ni. Baru men same jong blay. Uki alor jongki mensuang ngapuli gane ngalayo ngauru bon ba ki breu jong blai la kran ni gane nrai tanga ki kendet snap pleng ayo I baka kam crowd bani ka to ka bang ayo ngau ka kam crowd ka tien jong blai kam tam ka to mentan ka bang umen sema ko uki alor jongki pleng ayo I badan ki basya hikai baklaru piat aga jing penram rengan ya tho lada ngan ya tho efi lada fio menta ya gane ni ka ski kandon ka jing pelat efi na ka jing hikai baklaru hallelujah ngas ngau tenat palat baga bible ko ong umen semba ko uki halor ki haga jing shisha lada bo bet da ka mining ga badai da ka jing mot shisha ka badak shong tenrai ngan ong kepada syong jingmut ka jingmut tenrai ya kan ka jingki kam dai baki wala da ka dai baki ru kam da dai tang baki ngawat ya ka tenrai jong kan umen sema ko uki alor jang ka kam dai ba usuki ka dai ba ukdup hallelujah ngai ya ka jing kedup pinawat bhalai na ka Bible dictionary ka dai ba kom ka siar keme Kakudop igitu ki peleng, igitu ki kon siar. Baga dang ka jing saat ang to po ka jing kedop. Ngamen suang ayo ini ka jing ikai, syas korba. Bagi ong ba,
Lada pi de ban ya bu men sem ko pin hap ban em ko ban ngada le si shai kata ngam pen ram kata nama ga Bible ko ong u blai jeng yu long ba ko tong i rong in long ko hallelujah ngam pen ram ga jing em ko ni de ban be shata kat bala ban ngam mod bet ban dan ga jing de ban men sem ko da ga donot baro men shwa nga da kwa shisha ban ye day ba men sem ko nga le lot phim tip hadu ka no nga ko ngo yi me papa da ki pha jing pha nga khlam tre a jing shisha ban le tama nga chu ko ngo la ga ko ngo naman nga ong yo uthot men sem ko mar ki ong tang subakla ula phet nga I ka ta ka da na ga Bible ba ko ong wat ben ngau si you men sem ko nga I ka ta ka dai ka ta Rengan ni tu ifi, haga wei kasngi, habang asngau tu ikani, kalong gumba weng bet war ni katu kabang mut ban le, daga jing le breu chonga, dan na preng jong pi lengo yela de, shaskor ba, yang ngala pedang yu Jesus Christ, ngalet jeseng, ngapule ga Bible ngaduai, ban ngamju ngalet bahai ga jing sekri blai, henrai balai pat ngalong sa kom ni ngadan ha ni jingele jang ga jingem ngadan preng ga jingpang ka jo si ga jo ga jingpang ngalanget bada ga jingjingem snam jong Jesus Christ lapen khialot ingi ngalanget ye kata pinong repi klam khialot dan preng jo pi piong banglaya ga ni ga jingkhoj renga klam la bad menta fidan ga jing syapting ngamar ngarong ga syapting ngatang subaklalai ngatang sulepop ngalakenyo ngam junot coban lewat tangga khmat jau blairo namar balai ngamot bet bapleng umen sema ko uki bet tangga ga jingko ngamot komta wala da uki aga jingko ro ngani to yafi hang ne ga Bible ko ong umen sema ko ukdop ia ga jingdom baro ukdop ia ga jing suda baro ukdop ia ga jing thali baro ukdop ia ga jing bam itnat ka jinglong jingi lada dai shisha bapin yat haga jing khoj hadu bapin da yo men sema khoj ngatrai fim dan kam yo blai nama pilala hi ban ya da jing khoj rangi dan kam yo men sema khoj wat apreng jong ka jing dom ro wana mai lat ye ga bor pasiau jong baman ka baong manamar ba fila bakla tu men sema khoj tresho ipi dan jedai sho bat pe wat ngai ye ga ta usngau si la da fiat persya tambah menebo eno yangi hallelujah umen sema ko ukdop yang ne ga pertai nado besdang pite balai ukdop kamdai bo uya hap jingmot bar ga jingdom kamdai bo usngau bang ga jing thali kamdai bo usngau bang ga jing suda kamdai bo uya hap jingmot bar ga jing sneudor namar umen sema ko ukdop namar bau kwa ban pen poi yang apa dia fi naga jing dom jaga jing shai hallelujah ukwa ban pen poi yang apa dia fi naga jing shate jaga jing lai lord hallelujah pitem na wat tang ba fiwan hang neru dai te ba fiwan ma fi dai bau kdop umen sim ba khoj hallelujah ngayo ngau ga jing pen sle piwan hang ni le se fiong ngawan bamban si yalam di itai bahayang iparalok let's say yang ka jaring kad dengan ong fi wat pipat ki bala da bojing modru la slemba ban wan sene kam dai ba fi bojing mod ma fi dai bo kudop umen sema ko je fi ngatep te fi klam ko lot ngatep te fi don jingele ngatep te fi don jingele ngakwa ban kren wat kita ki paralok jangan ki volunteers nantai syas kore kani nai bon kam ngani ka por na mga yo ngau jing pensle shas kor bhai kene ngatep piwan jeseng bar ga jingele rai aingo you play bo men sema khoj mde bo khi tanga ga jing khoj ukhi wat ga jing dom jonga ba jong piru balada fi shong man men sema khoj tangka to kane por pen lat hallelujah hallelujah wat ka tu ga jing pang Kapiong kajo sikajo la di dawairu la duairu la lekom nom noru kamlat kamdai ba umen sema khoi ukenria umen sema khoi udang kedop ngan sa pen ifi balai fem yo ye ga jubab aga por ga fikwa hallelujah umen sema khoi ukwa palat bandan ga jidai yang ngaba dia pi bat yo ukwa palat mengindon ke relationship
ngan kreni men sema ko pitep balai naman ngayo I ba marsen sedang ke Bible Genesis beningkong ublay uklam kren shiken tienru syashkor ba ubo pot laningan ong upen slam upen tot ban kren tang shiken tienru uklam tre ban kren syashkor ba nginamot ba marsen sedang tu la kren uklam kren ublay marsen sedang Uap shwa Yo men sema koj Baun kedop Hallelujah Lanam dan jing pen ki Jong men sema koj Ublay kren Nata kadawangan ong yapi Pisakot ajo siya jo Ay gani ka ski Gani ka step Bafin yo snow Yaga jing pen sled Jong men sema koj Yaga jing tit Apo ka donut jong pi Umen sema koj Namar fite balay Lanam fi yo snow Fin sa yo snow Yaga ketien jong ublay Ublay sa kren judan jing kren na ublay ladam dan jing ki Ngan puli syo Dekat balay ka ong kumno Ublay ula ong ban nga Ublay ula kren Hallelujah Uang kumno Uang tolong ka jing syai Ngakwa banyak suki ya gani Namar ngalingo ya gani Kerukom penlong jong ublay Ya ka pertai Kani ka system jong ublay Kani ki principles jong ublay Kani ka ublay upen yad Ngalingo kam don jia day bat ngabat pi Syashkor pa Ngong ifingan yad suki hang ni Hagapor bangalay jia sang kena Nganamot ba ublay uang longga jing syai marsen sedang Hagasngi ka beningkong Uang longga jing syai bat kalalong Pitip nganamot kalami kani gasngi Kani kabangi imenta Kabasyit kerang Kau pipi kau begitu kisatri, pia kak kikli. Kini kesini, the sun. Haka por bau blay uang longga jing syai, ngangan namut terai ublay utawi kini kesini. Tamangan dah pulih bahaya ke Bible, muklam tawi kesini. Orang pen perkat defisi pang. Namangan dah sengau tenat pelat pen perkat bahaya ke Bible. Ngam kuat mensyukuran kelumar. Kumno kumta. Kasngi uklam patau tambah ke jing syai kalalong pindah wat bah ke Bible ya kasngi lai pitep utau haduk kasngi ke bagat no si sen ngakli ke ni ke we ke jesek ngong utau kasngi ke bagat no jan kumba prapau persen kimtep tambah ke jesek kena ke bidang red kitep ublay utau ya kasngi ya katai the sun Utau hagasngi kabasau on day 4. Ngan penwandori kene bafin syai. Kumno kumta. Uang longga jing syai te kalalong. Tang bai gasngi pat utau hadu gasngi kabasau. Te kamot kitu ki lai sngi ka jing syai ka wana ai. Oh ngan pen berkat ya fi ni gasngi. Dan we parlok samla jongale siu dan hang ni. Ula keli teng ye kene nanga. Uang Ivan balay dengan sengau tu. Nai kami ke jing syai. Nai kami ke ni ke jing syai the light. Nai kami ke ni. Apa ke sengi utau itu ke sengi ke besau. Fina yo ke ni. Fina yo ke ni fina shit ram ro ke donut. Ngan pen syai. Ngau fina saat ke donut jang fi. Bau blay un say ke ni bau tap apa jang. Ublay ukwa ban pen per. Yang ini kikon kijangu, nak kikon jaga pertai. Ukaban penyeper, ya kahima, jangga jingdom ke pertai, bat kene kahima jangu belai. Ukaban penyeper, ya kajing sengau to jangu breu, nak kajing sengau to jangu belai. Bila aju pulih ke tu ke dekat ke bawang, my ways are higher than your ways. Kilenti janga kikamlong alor bani kijangfi. My thoughts are higher than your thoughts. Ki jing mod jing berkat jonga ang ublay. Ki kamlong halor bani ki jing mod jing berkat jongi. Pitep ngingi berkat daga nega rukam berkat pertai. Ngi ong baladala mi kesngi te hang tak ingan sesyai. Na taka daung inde tiap medru. Balada ngi up ye step. Ngi up hadu baganda mi kesngi. Ngim suke tiap rere. Lak satang berumah. We parlok jonga rumah. Kat arba jemen mer uke upang uniform udeng tai umi umon lay school. Henry ngani to ya fi ngi ab ye ga sngi
Bagan da mi kasngi hang ta ka jing shai ka don. Kata kadai ka jing yo I breu. Kadai ka jing yo I pertai. Kadai ka jing yo I da ka hima jongi ki breu. Jong ni ka pertai ka bakan ja pertai. Henry fi tep na ha ka jing yo I jong blai dan kam man da thau sngi shwa ban yo jing shai. Usu kren ka jing shai ka lalong ka sngi ka don adin. Hallelujah. Aku afin yo I kata. Blai jongi. Ukren ia ka bamlong la kum bagadalong mangi teng i ap hadu bagandalong tingin sa ong galalong ngan ai example dan gibre bran jing pang ngane ka mat ka pat pios ngawi ka jing dong pios ngawi ka jing thar nata pios ngawi ki symptoms nata ngila ya start pelat ban check Google ban pin I gitu ki jing ma jang ki jing pang bat ngitang super tiak ngiong bat keladai kata bat hang tangi kenyo bat ngile sim dawai bat ngi ap hado bu doktor unda ai ke report bat ke dawai bu nong bam dan symptom so dan jingpang so kalong clear bat nang tafin so ngalakia ndai badu blai gam dai gomta ap hado bakin daja ki symptoms namet ap hado bandaja ka jingdong jingthar uang pilong gi bakia ke jong try nang tafin si I ke jingkia Ublay jangi, udah betray de kongpong ngan ong kumta. Lani ngan ong mangi itray kongpong bat kajing ijong blay. Ngan pedi yefi, mday bang asyukuran, tang man ayman sim. Haga Bible ka bon ba kani. Haga hima jong blay, ukuran shwa kan selong. Gala ay fi ka testimony jong amane. Kapor bu ay ka to ka prophecy nga. Nga ong kamlong, tang bakalong namar bu blay ukuran. Hallelujah. Abraham check bhai ka jingem jong Abraham ha ka jingyo I jongi kum ki breu ban khot khpa ya no de banda ka khon chwa don ki parlok besir khot khpa nga sedom na mga padon breu ha berthai de ban yo khon chwa pin sayo nam khpa ha ka hima jong blai Ublay ukhadi Abraham ukpa jong ki jaj ben riu wada ka por bu khlam padon tang wei khon ru amen ublay jongi ude uba khot shwa ukren shwa ye ki bampat long bat kin salong la dan na pleng jong pi dan na pleng jong jingpang nga kwa fini I kani sha skori ka khtin jong blay ai jakai ka khtin jong blay ai ba khtin jong blai da ga jingpen ki ga jing kdop jong men sem khoi kan dong ye ga donut jong fi ba fin kham nget ye ga khtin jong blai ba ni ga ba fi os ngaw ga met pin se I ga jing kya ga kamba ngan pen I show if you what you see him David u blai you see him David ha ga por bu dang dai teenage kena samla kan san kan reu kan nyau snam u khot you prophet Samuel Uang kelait pen slash yo David. Baru Samuel ulait pen slash yo David. Dang kena samla. Henry pinem yo I. Baga pans ngiat. Kan daino ye ka khli jong David. Hakatu ka khlemat Ka pans ngiat kawan. Haden lai pos nem tam. Kan kum ka jingken jong ngala nyau. Nga I kum ba David ulong. Uyo I ka crown. Hadu ba dap lai pun nyau snem. Ublay jangi, ukren shwa bangi long ki sim, unsa ay ye reward adin. Hallelujah. Let us priang you try Jesus Christ. Ka jingkya ka de ka jongpi. Hallelujah. Ngachit snow dom ban yo snow ye gani. Le singan pen bet ye gani kendiat. Ngachit snow dom dang ye kendo igi breu, dang ye chongkai her office, dang ye chongkai showroom cheneng gat sabai kendo. Bahiyeng parlok don ki breu ki bas ngau tenat ban ya thok khana tang ge jingpang ban ki ong nga the nga pang kumta ka jingpang jong nga the ga dei gata ka jingpang jong nga the ga dei gata ban ngam la sha i gata menno ka jingpang ga dei ga jong fi ka jingpang ga dei jong setan la na fila priang you try fi de gi bakya jong try what you come what you come la kumba ka dei ga jingpang jong fi Lada kadai ke jingpang jong fi pinam lek sumar nama dei ke jong fi pin ribet.
Rengan itu efi, na itu kana sepang ke jingpang, na itu kana sepang ke jingdom, na itu kana sepang ke eru, kapam dan jie debo play. Grandbed, ya ke jing crowd jauh play. Namar uneu deu play, u Jesus Christ, u belaban penlong ya kapam long. Waduh Joseph bro, kat bang akan mau mentah, ngan keren. Waduh Joseph agak testament ke berib. Udah naga way ke por. Kaba udan watang ka janru la slot no na kamet jong u. Pisarum dan bahayeng rum dan namar la de u de gi bahayeng. Hagari la jong ru klem dan. Identity ru dan syo npeni to kum no rum tep syo. Peniang u haga yo de marau. But de haga ta ka por. Bangalingo bo play Ukraine ye gani go way ge jikran. Wong daga pareng ka ong Joseph was a prosperous man. Wang u Joseph udah ubaroy, ubasok, ubadap daga jingkerku. Kom no kum ta ko blay jangi. Melek kod u Joseph ubasok, ubalakerku, uba prosper, dan tangga janru. Kom no mekran kom ta. Namar ngi ka pertaite, ubri ubalong prosperous kamar kom no. Ubadani ka kali, ubadani ka yeng, ubri yo ka tulap ka biang businessman. Ngiyang utaga yung bulong successful. Ngiya pet yung celebrities. Ngiyang kilong successful. Kapertay kapet kumta. Henry ublay. Upet yung abadi pi. Wada priang jang kajing bam dan ay ro. Lada pi priang yung tra Jesu. Pide yung bulong prosperous. Lada dan na priang jang fi yung badok ang nagapor. Fiyak saat yung kamay kaji. Ngano yung fi. Wad ang mga dok. Grandbay yung kajing crowd jang ublay. Up sipor. Unsa pen kalalong ay. Yung kabam laban long ro. Dan na priang jang figi bampat priang yu tra Jesus Christ. Ngakuafin priang. Dan setang kata lat. Dan lat show. Dan lat show. Pet ya kajing start breu ka fail. Pet ya ka spa breu ka fail. Pet ya ka ay ru jang ka pertai ka fail. Dari setang u Jesus Christ. Lalabi priang u Jesus Christ. Nganget ublay un perlong ifi. Kiba crow. Kiba kya. Finyo jing penem. But finyo iga jingker ku iga jingem. Ngan puli show ifi kani. Lesing an kam kren kani kendiat. Ka Bible ko angkom ni. Ublay ula pinya khlad. Ya kata ga jing shy. Na ga jing dom. Fi ublay. Wat akan ni ka mga puli mentanru. Uklam patau ya kani ka sngi. Kani ka mga yang ni sahid benang. Uklam patau. Kani ka sngi ka represent ni ka ay. Kayeng ni ka ay. Kayeng ya kata ka jing kwa jong aba jong pi. Ba un jubab no ya ka jing duai jongi. Pi pang pi kwa ban kia kata ka sngi pi. Pi dagi kena sam lagi bang duai bangin yo kam yo jam ka biang. Kata ka sngi pi. Dan gibang ngakwa ban suk kata ka sngi pi. Dan pi wat you breu ya ka biang. Kata ka pi up ya ka reward no play. Dan apa yang jong fi ki kimeki pa piam pa dodot na mata ki kon samla. Namar si bon ba ki kimeki pa ki phone. Ki ong bai komta si komta. Duai ki kon jongi. Duai ki kon jongi. Dan apa yang jong fi mot komta unda jubab. Unda jubab ki kon jong fi kamot kalami kasngi. Kasngi ka yang ye kata. Henrai ublay kerke ban jubab. Udah penyat ia ke jing penlong. Lada ia ke pertai u penlong kom ne. Yang apa dia piru u kwa bangin nang ia ke lenti belai. Para ne ke Bible kong u penya klat. Ia ke jing shine ke jing dom. Ngan keren kendiat ia ke tuk bang ong ifi mena. Kadon kan ia ke jing ban kia. Ia ke jing mot je berkat ino reno. Pitap hap aga depression. Pitap hap aga anxiety. Pitap hap saya ke tuk ke bafi kwa. Tang ban syong marway. Don na plang jong fi. Ngay slok iwe kena samla. Wang am kwa syo ban syukri blay. Ula da priang yu try men sywa. Wang am trek syo na mga ikendo jing e. Baru wang ngam so tena syo ban le jesek. Ngay college ru. Ngay le tang ban why not ban one not syeng. Ngam sngaw tenat wa digi paralok jongaru wang. Wang am so tenat hayeng ru. Ikime kpa kin men pararu sngaw tenat. Baru wang asyong bay marway. Wang asyong marway ka badom. Baik ngani atho ye fi ngani gisngi. Ka Bible habau blai shobun tau ye ga em. Bau pet you Adam ye ga jing duna jong Adam bo dan ni ga breu. Wang kampa yo breu ban shong marwai.
It is not good for a man to be alone. But ngi kren be tang haga jing yatho chong kurem. Ngi kren be tang haga jing yatho chong kurem. Bau breu umbet ban chong marway. Udon kami ga breu bar ga nong sumar. Kata ga day. Rengan yatho yofi. Kawai na galenti baman ga day. Bau kwa ban pen chong marway yofi. Kam da kren tang ga chong ka chong man. Kani ga kren ni ga spirit ka batray menta. Lada fi don menta. Hapreng jong ka jing kwa ban long bet marway. Pi hap ban mi nang ta. Yos ngawi ga sor chong play. Namar kam bhai u breu bun chong marway. Pi ban wan shige jing lang jogi jing seng. Barang ni wong upin ikhlat. Daul adab ki umen sema koj. Ul adab kedop umen sema koj. Ublay ukren. Daul adab kren ru. Kampat mi ketiga sengi. Pi empat dio jubab. Pila yos ngawi ketien chong play. Tang empat dio jubab. Namar kini gawe gadau. Balai fi klam yo jubab. Namar bu blai u klam la ban pen ikhlat shoy fi naga jingdong. Ngako avin yo kata. Uklam la ban saya pi kan mau ne bu Jesus Christ u duai. Gospel Yohanes kanyo. Want to be in the world but not of the world. Ngidai ki badan naga pertai, tabang imdai jong ka pertai. Lada pila priang u try Jesus Christ. Baru Jesus Christ ni gane. Ukwa ban pen ikhlat ingi. Ngimdai jong ka pertai. Tabang anam da Quran tan ni kata. Ngan Quran ni gane gawai. Ukwa ban pen ikhlat. Ya ga jimot jim perkat. Kabadon aga jimot jongfi. Kabam day bat kabam filas ngau day. Ukwa ban penya khlat chua ya ga jimot jim perkat. Naga mensem jongfi. Naga jingem jongfi. Ublay ukwa ban penya khlat. Komang ongi pi mene. Pi ap ado banda ja ki symptoms namet. Bavinang bangalakia ublay kwa kom kata ga jimot jim perkat. Ukwa bafin ngechwa bafilakia gitu gisem tam skin sekendria ngamong bafin nem lech sim dewai ngamong bafin lech sumar lech sumar di dewai tambah wat shania hagato shania aga ktien jauh blai namala dafi yos ngau ye ktien jauh blai tang siminit kan nyat lot ye gato ga jingpang jong fi baro. Pitip na hagaway gasngi apar mga dang duay ngayo iya ka ba kan jaman se me gani gaway bau jisu syayap alor jaga deng pna para ka por ba ula deban IT no ilaga mensim kamu ba un let no ba un syayap no haga tu ka por nga iya ka jing duay baga jaw tang si drop nang ne tang nang ne ka jaw na kani ka pans nget sya ka jaw kum tu bat ngai i ka tu ka snam baga tu syati sya bajeliu tam bat ngai i ti ki sto jang ka dujok hado ka no ba ki kenyo ya ka snam jong Jesus Christ hado ka no ba ki teng kita kenyo met kita syap teng ya ka snam jong Jesus Christ u blai u kwa ban penya khlat ingi fitep u satan ka Bible kong uan ban tu uan ban penyap uan ruban penjat Rem dai bo sulet tangi kita gilai teli. Lada dai bo tu ru, lada dai bo penyap, lada penjat ru, ya kene kawai tu ulek mentah. Syashkor. Pitep ulek kai, utap ya ke jingmot jing perkat. Kabam dai shisha, upen ngau dai shisha. Hadu ba filas ngau dai shisha. Pila pedang ya kata ke jingmot jing perkat. Bar pila pedang bar kelarung ke jingmot jamfi. Bar kelam la show ban lat. Bar ke Bible kong kita kene ikut bascam. Kita gi stronghold. Hakane gi ski don na preng jongfi. Ngai slok iwe breu belalat na kapang cancer. Ngia duai shoba on. Lech sumar. Para den bulawan sumar ngia duai man lagi sngi. Para bangi duai man lagi sngi. Hakawai gi sngi uyok ya shisha. Aingo yu blai ga kamba jong blai. Kade ga belakot lat yu. Repitem na em ka ai ga bangai i ga basngau si ga jagalong. Ulayok ya agamet. Ulayo kia hakani ka nganong hakani ka jinglong jingem jong u. Henry fitep u klem yo kia naga jimot jiberkat. U teng sa bayo kawan biang namar dan baong bayo kawan biang. Henry ngani thu efi kata ka naga jing pen shoy jong satan. Bagani ka singin pen luet jen ni kata. Haga gerteng jong Jesus Christ. Nanget ye ki jing snow day ki bau satan ulat hap apa. Nanget ye katay ka bawang kani ka day. Kalong tek kom ki kon Egypt, kon Israel bagi mi na ri Egypt.
Kikon Israel kila laj physically. Ula pelaj ublay ula le ega kamba kila mi na Egypt nang tay na ba kordet nang tay na ba shitom na ba don jingpang kalong ga dujok iki ula pelaj menta kila don sini segeri kanan kajan longum ga beneng raya ga lenti fitem nam wal ada ka met jengki kala laj na usatan jeng ga Egypt raya ga jingmot jiberkhat jengki ga khlam laj bar ki kwa si kwa ban laj biang seta dena ta daw ki khlam poi seriganan poi de kitu ki bakha halenti nganam kran negata don na preng jong fi khlam yo ega jingkhya khlam yo ega kamba namar ka jimot jim berkhat jong fi kadang don bet bat kate bagan ja perthai gani ga step ngakwa finda yo ekene pediang ye ga ktien ke jong blai pediang ye ga ktien ke jong blai bau blai daga snam jong Jesus Christ ulaban say pi nagalenti ba fin let sha dujok ba fin poi sha beneng nagalenti ba fin yap naga jingpang en rei fin yo ga jingkhya ba fin sayap aga por ka ba vidai ban yap ngare tho ye fi yo jairas ga kwa fin sha skor gene u jairas udan ga kon ka barang khat arsnam kan thai kapang shitom jor ule wat yu Jesus Christ ban pen khia para galenti jong ga jingle wat jong u yu namar ba bon plat ki breu le se kumne o me kando shu yu Jesus kan no ru barkat ba undai kando yu Jesus layap kata ga khone yeng bat ladan ki bawan ya tho yu sha skor kane ki pasiau yu ki angko jairas ka khon jame kalayap nai pen shitom sho yu Jesus Christ nai pen jar sho yu Jesus Christ bon duai nai pen wet sho nai border sho yu Jesus Christ nai fi tep ngas ngau tanat yang ni ga wai bau Jesus yo ngau yang ta ga jing pasiau ngan syukran bet ka ga jing pasiau ka bawan na ga jing perthai bagi orang labiang ka tu layap nan lat sho nai u Jesus yo ngau para bau Jesus yo ngau wang yang ni ga wai ga ktien yu jairas wang what shapting tang sungat penbot ban nga ong what shapting tang sungat baru Jesus Christ fitep ule komno ule chika yeng jong jairas bona prang jong ngitep ye kata open me pat ye kata ka khon ka balayap ngane tho ye fi ga ne ga wai ga secret fitep na am fi wan jesek fi ap khmi lenti fi angnot ka kamba kan ja na madon ka bayap jong fi fi ap khmi lenti un pen khya ye fi un pelat na ka addiction un pen sok ye ka to ka jing ye pat ye pra but fi mot ban let show Jesus rai na mar ba ka wan ka jing pasiao ka boong neither do I show e bet kom to na mar wat kita ki bam priang yu Jesus Christ ki roi te le yun le pen jen jar yu Jesus nganong ye fi mnai kom ta uyos ngau ye ta ka sur baman baru wong what shapting nganong ye fi dana ka kap ka ba what shapting sungai men ta ka sngi fi te belai namar ublai udah ni ka plan ka ba kam kraw bani ka bangi expect bangi up kami lenti u jairas u up kami lenti tang ban chupen khia rai u jisu plan na ka ba kam kraw ban pen mi pat season don na ka ba yap hallelujah dan na preng jong fi ki kibegi pa fi suduai tang bagi kon kin shu tips ngi fi suduai tang bagi kin shu biang kalenti dan na preng jong fi ki kena samla fi shu ong to tang ban lat sulat salit ban le chapeneng mo dan ba ong kum taro tang ban sulat pi up kami lenti ye ga beret pi tem na mu blai haba open slam kam dai bo e choi fi kam dai bo men se mo khoi kudop choi fi dai bo dan ka plan ka ba kam kraw bani ka to ka ba pi up kami lenti ro baru Jesus Christ udah le shisai kata ulet ang tua yeng open mi pat bat ule e ka ba kraw ngoi fi men ublai ukwa ban penyeklat un penyeklat ye ga jingmot janga ba jongfi na ga ga jingmot jong blai un penyeper daga hima perthai daga jing skau tho breu ngyong nado ndala le hok tingin sa hok ndrai am ublai jangi wa shoi ga hok jong banin sanang mane hok hallelujah Padana preng jong fi film padio ye ga jan kop jang ga hok no Jesus Christ na ta dau fi eksat sang to pediang ga ri ga ski ye ga jan kop jong Jesus Christ wana ni tho fi dola dapan peni khlat
Upendap ia pertai. Dagi jor, dagi deng, dagi siet, wat dagi dok haru upendap. Upendap uplay. Daulah ada penyaklat kampat biang bafinio ia ketika ski, ketika nong, ketika papi up, ketika jubab. Kampat biang. Wala daw mensema koi ulaki. Wala daw blay ulakren. Wala daw fila penyaklat kampat wan. Kejubab. Fitia balai namar upendap syoi ke pertai. Upendap daki AKA kiba internet. Hallelujah. Tongin ai ke Jingtip you try ni ke sport. Kani ke keren ni ke ai. Ke keren yang ba de fi. Ba mentah ke sengi. I will play on pendap yang ida men sema koi. I will pendap yang ida ke presence ke jong. I will pendap yang ida ke peniang ke bertemai yang ni ke sengi. Dan apa yang jadi film dan peniang bertemai. I gini ke sengi play on pendap. On pendap dah ke jing crowd ke ketien ke jong. Bikin mau ni ambo uyam prophet Samuel. Lalu dia pulih Bible bah. Bikin mau play ujiat dia usim Saul. Ban ai ke jing penslap bon long sem ye ke jat ben Israel. Tambah Saul fail. Ule percaya play. Ban Samuel uyam. Ban udah ang, ban udah pat dot note. Fitep play angkom no asau bang gini. Fitep angkom no you Samuel. Balai meyam sa. Samuel balai meyam sa. Yo tayu belalet. Balai meyam sa ye ke belarem. Hakmi ngalasem ya ubre ubetamai ubedani ka donot komedan manga. Hallelujah. Ngalasem yo David hajaka menyam sem ye go ompniang pendap ye ka reng ye ka hon. Dalam ada pendap dalam ada pendap daga ompniang usalet pensle yo David bad umi ubre ubo play udah ichi syahado kata-kata. Fitep kamu ada kata mafi wat yamsa ye ka berem. Wat yamsa ye ka mistake ka berem. Wat yamsa ye ka jing bakla ka berem. Wat yam ye ka tu ka mafi bakla men met. Namaru play menta ka ski. Wala nangim dan prophet Samuel hani. Nganget ye ka bakenjaman sim ngidan. Bad ani ka por. Ublay udan ye ka ompniang. Ye fiki kena samla. Bad unda te menta ka ski. Pinlat na ka tu ka pornography addiction. Fikirang baru, pinlat na gitu kijing syate. Na yamsa, ya keberem, na syangsa keberem. Klen noi usol, labiang. Minta ap kami lenti yo David. Hallelujah. Ap kami lenti yo David. Bad daulah ada pendap. Daulah ada pendap on the Bible. Daulah ada pendap nganyat na sejrong nama kadang kijing hikai. Daulah ada kedop umen semakot. Daulah ada keren ublay. Daulah penyaklat, ia kebau depan penyaklat. Daulah ada pendap. Pin sayo iya ke sengi ke besau. Bahang tahu ublay wong ngai ke sengi. Umdai tang iya ke sengi ngai tahu yo benai. Mod iyo benai. Usai ke jingdom. Hallelujah. Ufi ap tang iya ke sengi. Udah negi yo benai. Udah negi kelor. Ublay cungi de ubala. Ban ai kampalat. Banding apa piang nodru, hallelujah. Pada ulah dapat pendap, kan sampai ke jubab. Ngan dia tuai fi, ngan penpoi sih ke bekut. Worship team ngakau afin wan sini si jerong. Ublay ukuak ban pendap. Ya ke jingem jong apa jong fi. Wat mangau berkeren ro. Ngam sukop nang ni. Ngadan dia ke dan kami ke penyang. Kabat temai malaga sengi. Fidan kami gom penyang jom sema kot. Kabat temai malaga sengi. Dan penyang jong fi. Pim sengau to sengau tau. Pim sengau to ia ke jingkren. Nama pim bat penyang yu Jisu. Fitep ban sengau to yu Jisu. Hab ban penyang shwa yu Jisu. Ngaku afin penyang yu Jisu mentah. IT lagi jingem jong fi. Wat dia fi ki Kristan kiba fila penyang tank. Wat dia fi ki Kristan. Lana fila IT tank. Tambah kedan ke jing sudah. Kumbalong ke pertai ningkong. Tambah fidan ke jing teli. Kumbalong ke pertai ningkong. Kumbalong ke pertai ningkong. Bam dan dor ba itenat. Dan apa yang jofi fila priang yu Jisu. Tambah empat itenat hi. Dang teli hi. Dang dom hi. Fidan kambiang ya ke om penyang ke bertemai. Ngin ya duai minta. Ngayok sengawi ke jing pensle. Ngan keren kado ya kene ke kelenong ke baar. Ya kene tengah dah sengau bang pelat.
ban ngai I gani ga wei ga sngi ngawan kran ga wei ga building badan hane nga kran ne gani ban ngai I ga jing trai jong blai prang ki shi spa san pongot gi kna samla ha ga building hang tai kane kade ga plo ga do anut janga nga da babiru bang klam so thu men shua vitep ga bible hane ga ong kom no wang token la biang lut la thau gi ding gi set la thau lut la pendap I ga mariang la biang tang ba uang gi ga wei empat biang naman empat thau yu ubreu de ba koridor tam ngi de gi ba koridor tam kmat so play what do you know po yela de da ga jing bakla warong ngau bam ler ngau bam long mano bani snai nga ubleu la isi nga em pide gi ba koridor tam jong play but u thau yu adam but u bo ye ga wei hallelujah nga ko afin tem ga keyboard ngayo ngau gi jing pesle vitep u play uang ga uang kom ne uang nga thau yu breu bangin syelek kom ne balik ngi menta wat kat tu kani ga dai ngapar bang syak keli kata ga jing keli ki keli nga dan wei bam long kristan uang balai tu blai jong piu thau breu uang jubab ngas ngau sti bang khalam la ban jubab ngong ban mani yu blai uang am kata ngampat hon uang bang ban yaro yu blai uang katarung ngampat hon uang ada ga jubab ga bahon ngayam ban ngawat pitep ngalap ga dai ga hoi dai ban mani yu blai hoi u thau ngi ban yaro hoi u thau ngi ban mani pitep unrai u thau ban le ayu u thau ngi nganda pulin naga bible uang ngan thau yu breu haga dor jangi kamu ador jong blai jong Jesus Christ uang bakin le ayu bakin sen sham halor jang pertai baru vitep blai sukwa tamba pelaje fina ga jingpak ukwa ba finda minang to Vincent Shar kwa ban chupelaj tang naga dujok baga wei ga sngi pin salet chapneng kan ba fidang pinai Vincent Shar ye ga pertai vitep ngi Vincent Shar mangi uksau tamba uksau uwer ngi pet krat vitep ublai uthau yangi bangin Vincent Shar da fi pule chapo ka da pendam ngon ka kham khor kata ga tien jong play uang pendam ngon sa skor nga dan preng jong pi haja ka pin Vincent Shar ka addiction ka Vincent Shar fi dan preng jong pi haja ka pin Vincent Shar ki kon ki khti ki Vincent Shar ka lai fi dan preng jong pi haja ka jing bitar kari ban ha apo jong pi ka Vincent Shar ka la pen ban fi yo I kham drong men ta sta na shu ap tang mun pen khia na shu ap tang mun pelad u kwa ban sei ye ga jat pen reu ka ba you try ban ka ban Vincent Shar ye ga ni ka hima jing dom ban ka hima pertai bro ka wai angin aga jing tap khri you try kena samla ka kwa pelad ye ga ni ka yo men se me ka wai ka yo men se me ka wai mde mga kop mde mga sarong kaburam ga de jong try dan ki khnat samla ki bong ki bam itho ki ba phone shu text wat ki bang itho ru kyang ba ivan tak chuyeng me fina stage ngiladap kemen lupa kemen sem namaru samla uyeng ban yalap ban sai ki bagi samla ngai buram shu blai kata vitep na freng jong fi ka don shisha ka anointing ka belong special yagi khnat samla filangnya we don't come with a fresh anointing. We don't come with a jingpen slap. Let him but pedang you Jesus Christ. Pedang you Jesus Christ. Vincent Shar ga jing. Ukwa bang Vincent Shar. Fite belai. Namaru play changi. Ude ubakwa ban pen iangi. Bangi degi kon jong play. Kibala nangi back sword. Haga kerteng jong Jesus Christ. Ki sword ki pad. Abangi bokti ki bopang. Bara bangi dua ya kerteng jong Jesus. Ka jing pang ka kenria. Dan plek jong pi vitep balai fikram la Vincent Shar ngani thoi ngene go wai yai sha ban nga worship team dan lupa men sem jong jing duai le se ade ye piru ngene vitep balai phim la Vincent Shar yo ngau ye jipsla vitep balai phim la Vincent Shar ka Vincent Shar ka toi pi u blai shwabo no ang yu brio Vincent Shar uangan penyes rem dor soyo breu ban nga haleluya ladam donjing penyes rem dor baru Jesus Christ pinam laban Vincent Shar agani ka step ublay ukhad yano mana ba ko Vincent Shar ga jingem daga hima jo ublay kam tam ki na samla afim kemen bagi si ba khado ublay udan ka plan ka crowd nam tai kna samla ong in da yang mangi ong ini ka jing kenyo ka hima jingdom
Maka jing yar ke hima jauh play. Dak ba buram gi barang ba. Aku angin mana ini kepor. Mana ini kepor si por. Ayo sengau gi kecil persla. Mana kabrep berok naik padian. Kabrep. Figi ba pet na yeng. Figi ba pet na yeng. Ngam kop. Ngam sarong. Kaburam so try. Ngalamar si syadala de. Baru play upenya stream dor yang baru. Ngam kelam long perfect am. Tamaman laga singa upenya stream dor play. Bar hang tangi la ban sen shar. Dan play jofi. U play ku afin sen shar. Fin penya stream dor shwa. Penya stream dor. Penya stream dor baru Jisu. Dak ba fi IT piang laga jong ke jinge menta. Dak ba fi IT thamai. IT ya ke jinge mau Jisu Christ. Penya stream dor. Davila dia stream dor. Fin salah ban sen shar. Hallelujah. Hallelujah. Ngaku afin kabrep. Mane shwa sipor ngan sapa ban yek. Ngipen kre Hallelujah. Kajaka Thank you, Lord. Ayo sengawi ke jibes. Try hang ni menta Monjong me long hang ni try. Hai kam monjong me. Hallelujah. Long hang ni You want pie she me go try. Hallelujah. Try ngi wan pai sha me Ni pen krek ke jaka. Pen krek ke jaka jong fi. Nai suruat. Nai suang ish neches. Ya ga jingelap. Ngaku afin play ke dono chofi. Try Play ke dono chofi. Adio men sema ko un pendap ye fi. Monjong me long ha ga jingtip jongi. Long hang ni Hallelujah. Try. Try you and Try ngi wan Kner gikti jongi. Kner khane men sema ko. Dona play chofi fin si yo jing pen sle. Simba Lara finget. Lara fi trang shisha. yang sngobha wan ban tre Hallelujah. hang ni menta you don't come Hallelujah. here Yo even if you don't come, you men sema ko. What figi kibe kikba. You don't come, you men sema ko. Jingtre jongbi Ho ngin rai. Aku ngin tem lot ki jing tem baro. Hallelujah. Oh mensimba ko Hallelujah. mensimba ko mensimba Kner gikti. ko Dak bang iburam. Ya ga jing dan jong men sema ko. kalong tang shiklema kalong Hallelujah. shikle she seen jingta jongme Yes Lord. Ta enor go try. Ta ko men sema ko. ngabret lot ki jingpenwe Hallelujah. nginong lang Try awan Jesus shame pendap ini. shame Awan shabe. Hallelujah. ngadon kam tang yami try Yes Lord. Kod you men sema ko. ngadon kam Dia kendo jing Umdan nak awai pat day tau men sema ko. jinghun yang amela Lara pimpat priang eu Jesus Christ. Priang no menta. Lara kadon ka jing te dia ka dono jongfi. Ngam kwa pin pen e. Ngam kwa pin pen jam ka dono. Yo fi babe ka dia ka po. U Jesus wang menta ka ski jaga pen. Jing pen em ka long menta. Hallelujah try. Hallelujah try. Hallelujah try. Dong ini yang lot baro. Lara pilong ini yang lot baro. Hallelujah. Try hang ni menta. Men sema ko. Try hang ni menta. Hallelujah. Hallelujah. Oh, ini right. Ini right. Mensim ko. Kita dego por jong be kam dego por jong i ko try.
Kedega por jong me ko try. Kedega por jong me ko try Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Try. Men sim ko. Hallelujah. Hai priang yang men sim ko. Priang yang men sim ko. Hallelujah. Aku afin khabrep igi khmat chongfi. Khabrep igi khmat chongfi nai pet menoro. Hallelujah. Ngayon ngau igi jingpen sila. Counselors, don't lupa how men same jaga jingduai. Worship team. Mane lupa you try jaga jingduai. Connect ba men same akoi. Ngin dalong kawai. Haga jingmot. Bangi pat donod. Igi babon ba kipampat siam you try. Larang idan men same jaga jingduai. Kandan ka jing play. Yaga jing kang baro. Bakin rong jaga jing penem ki kon jong play. Kandan ka jing play yaga jing kang. What igi bala IT lupa. Kibala jam you try. I can nigga see neighbor if he rededicate you. Yaga jing em jafi you try Jesus. Larang nigga message kadai fi. Ya baro bat samla bat rang ba. Tang ba ngas ngau thu ublay un kampelat. Yagi samla kadon kapor kum kata nai thau you ublay. Kadon kapor bu ublay ule iki ke kat ba umon. Don pleng jong pi. Pi pat donot da fi don marwai heye. Namar bam dan batep yagi jing ele jong pi. Fi kan do iga addiction ka crowd pelat. Ublay kwa ban betat mentar. One shene nganam parakti. Kwa fin one nai fin slam. Nama kani kada you fi. Hoi ngai iki one lupa iki counselors. One shakamat hoi one shakamat. Hoi one shakamat. Ublay un lega kamba ang ni. Ublay un pelat you know. One kirang ba one kilong kami. Figi kime ki pa ki basanod. Yaki kon. Yaga lenti jang ki kon. Yaga jingtam seneng jang ki kon. Hoi one shakamat. One ki kena shinrang kamtam. Namar ngai iga don ka jing try borba. Igi kena shinrang. Samla one shakamat. One shakamat kena samla. Oh V8 you play ngatip. Don't play jo V8 shisha you play. Tang ba fiklam light na ka pop. Oh ngayo i. Play pi ma ka jing tap khti gini one shakamat. Kom ka jing ai men save. Tap khti. Bagin one show. Lala fi one bagi paralog. One yala miki. Film isin ai lala ki sakot sa. Haga jing dom. One yala miki bahing pa fi. One lang bagin yo men save. One lang. Hallelujah. Ngayon ngau yung jimpen sila. One kena samla. Oh play. Pite budan ka ba crowd. Hallelujah. Hallelujah. Shash koringa. Ngayon ngau yung sur jong play. Ngayon ngau yung jingken tu na po. Hoy kaang. Naman ba kai ko chiga bertai. Yam. Kai fish ka hima jong play. Yam. Ngayon ngau yang ni ke jingken tu. Don na pleng jong fi uplay uplan ya ka ba crowd. Shash scoring akan nak samla. Uplan ya ka future ka ba crowd. Pemla modor ya ka plan jong uplay. Kena samla. Pite pisa kot sa ajo. Upaman ru pite play u le sa ya pi kom ne. Dan namar fi don ka plan ka ba crowd. Now play. Hallelujah. Naipat bukti apkin kaang shwa. Te ya ka do jong pi. Shudu wai ki counselors naipat bukti. Aba one show. Oh nginep kerke. Ngayos ngau ya ka jingpen sla. One sekamat. Hallelujah. Ngaso kemen bagi wan ki long keme. Hallelujah. Try. Ngangai medon ka plan ka crowd ki long keme. Gensen shar ye yeng joki. Oki wan men penis stream door badu Jesus Christ. Hi one. Hallelujah. One nam long gum gitu. Kiben shaskor. Ya ka jing pasiaw. Jang ubaman. Ubong dadon kam mendalet. Dadon kam mendalet IT. Dadon kam mendalet sakmat. Supudi ang hang niru long hi. Wan ngai je kata. Lara piwan hang ne. Ngai ka bor jang play. Kan head ya fi. Kapag himpat Jumat daga jingem ja fi menoro. Oh isi bon daga spa. Thank you Lord. One ngam kang. Mar fi jingai fi song sa gallery. One. Ladaw ka tiet jing kang. Ai wat pen
Wat pene. Kani naman ta jong fi. Uklam plan yano. Uplan ka ba crowd of fi. Hallelujah. Trying at a do I go try Jesus. Oh, melakular go try Jesus. Man bagaway ka man same kan jano kan do no. Mem sem ngau ha. Aga jing yap jang baman. Try me kwa bagaway ka man same. Kan yo ye ga jip dem. Hallelujah. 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 Hi do I support. Do I support. Do I support. Hallelujah. Right chorus. Hallelujah. Hallelujah. Try. As ngongo baga jago mga ga jing do I go try. Malay ego try malapan ga jing do I. Ngai i ga long gom ta go try Jesus. Men pelat hoy. O ngai i dang bod. Hallelujah. One. Let's sing ni ga singi. Kawan sa turn you figure ga turning point. Haga jing em ga jing long men sim. Hallelujah. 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 Don't na playing jong fi. Shot scoring ah. Don't na playing jong fi. Kibampat pedang yu Jesus Christ. Menoru aga jing em jong fi. Pikwa ban IT. Rakti. Kiba fimpat ju pedang yu Jesus Christ. Hoi rakti. Pidang kelumar. Lesi pilak pedang. Tambah pidang artatin. Tip kadai shishan em. Tip ngalak hapat shishan em. Tip ngan sayok em. Ya ke beneng. Tip ngan don em. Aga plan jong play. Lana fi artatin ru. Laki kti. Sijrok. Hallelujah. Lana fi wan IT. Aga sin ka bakat no sin ru nama flashem teng you try. Laki kti. Flashem la slam. Arpo snap men chwa. Shipo snap. San snap men chwa. She snap. Nemenin men shiski. Rakti sijrok. Bot yang kena jing duai. Kena jing duai company em fi dai u Jesus Christ super benem. Tambah duai nak jingat. Oh ngai i ka bakan jaman sem. Bagi angel kia shot beneng. Oh nama taki kon samla. Penbot ban ngai nak jing duai nak download baru. Oh try Jesus. Kam jam try Jesus. Ngas ngongo ya me. Mamedang it yang ah. What a pedang ke pop. Men sem koi. Medang kedop yang ah. Medang penki yang ah. Barang aingo ya me. Ma biagi pop jonga. Ma biaga sam jonga baro. Ma biagi pop ki baladep. Ma biagi pop ki Bynta. Ma wadi ki pop. Yo kebangan sukum beklah. Maka kraw ke senam Jesus. Ong try Jesus. Ngapen long si em ya me. Haka dot jonga. Haka jing em jonga. Sat ko ji pop jonga. Pen ko ji pop jonga. Daga senam dan bor jome. Ko ya ke kerteng jonga. Haka kitab jome. But try Jesus. Haka we ke sengi. Ngandalet no nang ni. Ngandam kropet lagi kejat jong me. Syem yang kejing em jong ah. Benar kami yang ah. Ngan yaro ya me. Ngan syakri ya me. Ngan mane ya me. Baro kejing em jong ah. Try pelat yang ah. Naga addiction. Yang ketuga addiction jong fi. Jer pidan lala kejok. Thank you Lord Jesus. Haka kerteng jong Jesus Christ. Ang daga surga berjam. Haka kerteng jong Jesus Christ. Amen. But amen. Welcome to the family of God. Aga jing tapti. Yaga jing darkan. Kejong utrai. Rakti ki bapak. Kakwa induai pastor ki bapak. Hallelujah. Sa sipor induai pastor. Wat pej iki semtam jong fi gamet. Baginda jalut babin so am babilakia em. Pej ga jing jam senam jong Jesus Christ. Pej ga jing jam senam jong gamet jong Jesus Christ. Kato ga jing pang jong fi ha gamet jong Jesus. Uai ga jing kha fi. Hallelujah. Hallelujah. Duai fi ki bapang.
Hallelujah. Apa yang apa ke jing dan kat ke jauh try. Hake jing dan kat ke jauh play. Dan ke no bor jing dom ke balaban yang. Nganget bon ba agini ke por pidana apa ke jing dan kat ke jauh try. Makat papidang dan apa jang ini ke jing pen slek ke jauh men sim koi. Ngakwa agini ke por. Mapinchura ay kitiga jong pi gibadan ching pang. Napidang no ke ching ele ay ching em ke jong pi. Pila don lepa po ke ching pen kia. Pila don lepa po ke kamba ke jong play. What kita gibadan ching gallery. What pi gibadan ching gallery station dian. Gibashong agi kali. Gibadan agi shuki. But baro agi ngapor. Kin mau hang ni ke jaka kektien ke jong play ke ladab hiar baru play un pendap ya kektien ke jongo daki kamba ki bebon bal ke taga dai ke jing pen kia hage kerteng ke jong Jesus Christ balai pemra ke kti ke jopi baro dengan priang ke kamba no try ke ni ke por hallelujah sedang menduai kopa hage ni ke por dak jingat ya ke ai ke meladap kular nak ikhtian ke bekhot ke jame ngayang hang dia play ngatip can try kene jingai ke mela ai shingi play mela yap mela mipat mela sha mela ba ke jingpang ke jingkro mela ba ke jingtem mela ba lut kopa ya ke jing penjen jar baro ke brio bat mental ke ski ngayang nang ni hage kerteng ke bertan bortam ke jong Jisu kat bangang yang nang dia play ngakran ya ke mensim jingkro ya ke mensim jingkro ya ke mensim jingpang ya ke spirit of infirmity kedai pan pat nang dia limpong hage ni ke por hage kerteng ke jong Jisu but try me ke ski ke jingkia kan long hallelujah dan peng jong piang ni pidan ke jingpang ke shadam ke bakhta epilaslam piang ke kamba no Jesus Christ ko pangakran ya ke miracle ya ke kamba hage kerteng ke dong Jisu bat ngatwai na do matang ski hallelujah churai ke kti piang men se ma khoi piang kadan ke por kan mau men se ma khoi de men sim de ke jingpen kia kan mau men se ma khoi de men sim de ke jingpen kia piang ke ding por men se ma khoi uana pi ke ding por kan mau kadan ke por to play chura piang ke ding por piang ngan tuai nang ni piang hot piang wana men se ma khoi api piang Uday men sim jo ke jingkia un wek lo ni ke depression un wek lo ni ke por jingdom piang ni por piang ngakwa pinang man piang ni ke jingat hallelujah ngaplai lo ni ke jingpen sle piang ni ke por piang ni ke kerteng ke dong Jisu hallelujah ko pamela play we trading cut but ke priu ke jame me trading cut but ke ktin ke jame me dana ni ke chaka play ngaplai lo ni ke ching trai ke jame ngaplai lo ni ke ching pen kia ke cancer kan kin ria ke diabetes kan kin ria ke depression kan kin ria ke jingpang baro ke addiction baro kan no jile kan why menang ski hallelujah priang hallelujah men sempa kod ngi priang skoba wan ban trei hang ne menta dwai kat bagi nang dwai nama kadang kepor chop play hard kadang ke ching pen slek ke biara ni hallelujah kadang ke ching pen kia ke jong dwai kadang ke kamba ke jong play ke kepor hallelujah Hallelujah. Ki counselor ni kepor kat bala. Lara long bala khwa pin de bok tiki.
Begin your man, you can ching polite, but you can ching pen kia. Hallelujah. Pok ti polite no, you can ching pen slay. Pigi ma pudi ang ni kapor. Ngat magadon you ching polite, you can kapor. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Kan maar via maat je gezien dat ik heb gekrapen en gejob play. Wat mijn pie me chance tussen me dan. Wat pie me dan zeggen check out je begam chegai. Ai ik denk Paul dat pie net ik doe check out mijn piang. Men zie job play tip ik gezien dat kam job pie. Men zie me goed job play tip je pie. Wat een plek Tony op pa ik denk je het jar. Play tip ik gezien hem job pie. Kijk je mijn pie kan doen. Kijk hem op hier, Sham. Met dat schip in je man, ik het zingt lang. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, thank you, Lord. Kadang je zingt van slaan tegen mijn grauw. Na je schouw naar nummer op. Kadang je nooit tegen mijn gam kerpang. Kadang je zingt van slaan naar mijn gam lang special. Kadang je poort zo play naar mijn gam kerpang. Oh yes, Lord, hallelujah. Oh, Namaste, Kamalama, Sakabalaba. Trying your snow in the chicken sled. Hallelujah. And your snow in the chicken cat that you play. The crowd Palani. The crowd Palan, the chicken cat that you draw. Hallelujah. But oh, you want to name it down the ski. Oh, my quap in your e. But I know that you ski the chicken light because you put the stuff. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh God, hallelujah. Trying it young bloody hard. Someone do it, someone do it, someone do it. Fire, you're getting caught. Blind on, blind on, blind on. You can check the legs on play. Yeah, what a being getting caught, yes. Thank you, Lord, hallelujah. Oh, chicken in the young mission rock. The Hobbit young Kamba. Young Chick Polite, young America, young no Jesus Christ, hallelujah. Oh, thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, me your seat, you don't get to cry. You might be strong in the airport, but you don't get to play. You strong in the airport, so that you don't get to play. Oh, thank you, Lord. Try, hang in Bynta. Long hang in. Try you one pie, Shabby. Try you one pie, Shabby. Even great. Kajaka. Hallelujah, hallelujah. Oh, me your league, we don't have pocket to go to capital drive. Oh, Ramasika, Balamasane. Yes, Lord. Play down and get Chaka. Oh, can't bring it on Roy. Can't bring it on Roy. Kapurang to play a top in the Chaka. Kapurang to try a slave. Oh yes, we love you, Lord. We love you, Lord. Sashi se Jingtip Jongme. Oh, men Simbako. Oh, men Simbako. Yes, hallelujah. Men Simbako. Hallelujah. Yes, thank you, Lord. Hallelujah. Men Simbako. Yes, thank you, Lord. Hallelujah. Holy Spirit. Men Simbako John play. Hallelujah. Kan maar een ding tegen jing lekker. Kan ik tegen jing trek John play. Kan ik paar.
film tip ke ding jong play ke biarang ni ke krawa do kata. Na do mga syong tayo manan. Na jaw mat ay pa marwai tu ki kinarit. Na mga yos ngaw kat bagi dang ruai ngayos ngaw ke cinar kat ke jong try. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dan peng jong pi pim pat yo priang. Yo men si ma khot jong play. But pim pat yo priang ke por ke jong ke cipen baptis. Ke jong men si ma khot jong play. Pim pat dua di bagi telit. But pi kwa ban yo priang ke cing pendap ke jong men si ma khot. Pila wana dunia khmat. Walin minang ni la pi klempat yo priang yo men si ma khot jong play. Ngakwat pia gini ke por ngin duai si sin duai. But ngakwat pin rai ke kti ke jong pinang ni khmat. Baro surai ke kti. Priang ke cing pendabaptis ke jong men si ma khot. Danget ke por bangat duai. Ngan nyau nang ni Shisin nyau, way online bat habang aduai, ngakwat pinyo priang, bat apa priang, danget bau mensim jo play, unra ipi, haga ba pinyo ka bor ban im kucing im Kristan ka basisha, hallelujah, pinsgal to ikucing ya leti jo piberu play, pinsgal to ikucing mat jo kucing shikri play, bat klem mensim akot pinomla, kadengon piwan, mi nang ni rekat bat mensim akot jo play, hallelujah, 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 hallelujah. Hai uanapi hagini gepor unwanapi hagini gepor syura rai gikti gitu priang nau try ngan nyau nang ni dak jing nyau way arlai bat ngakwangan tuai hallelujah way ar lai ngakwapin priang hallelujah priang dengan jingat priang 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 Piang, hallelujah. Kopa hallelujah. Hot, mlelai pelai lot. You can ching pen slap. Pelai lot, you can ching pen slap. Yes. Thank you, Lord. Piang ni piang. Piang you men say makhot. Piang you can ching pen dap ke jong men say makhot jong play. Yes. Hot, hallelujah. Oh yes, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hai men sim jom play dan ke jaka. Aku apit pelai lot je lagi jong ke cingem. Hallelujah, ngidan ke por ke bekelot. Agini ke por kwang nginom lek kirki. Namang ngidan ke cingi sang sejibit. Chan met sau siteng dre agini ke por ngidan dan ke por ke babon. Hallelujah. Check you ke mat jompi. Bet you ke donut jompi. Ke bet nyam adu play pila IT nyam. Priang men sim khot jom play agini ke por hoi dan ke bayok priang. Dan kita yo ini ke kelemat hallelujah. Bagi kuat ini ke popet check ialah ke jangan kum no play pen kia. Hagan no kom bi ini jing pen kia. Priang lah ke day pi. Tapi na ingo you trying in ingo lang you play hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh. Ini langin ruai ke jing pen kia agini ke por. Ingin ruai ke jing ruai jong ke jing pen kia agini ke por. Nama kadang ke por jong ke jing pen kia ke betray agini ke madan berokawai. Nasi piklam wan jenis khmat. Harikin mau agini ke por kadang ke por jong ke jing pen kia kam kloy. Aku pin ruai ni ke jing ruai hallelujah. Hallelujah. Yes Lord, yes Lord. Kan mau mensium jom play dan bat ngi agini ke jamin. Medan hang ni I try. Hallelujah. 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 Trying yang nani play. Priang you can jing pen kia. Priang you can jing pen dap ke jong play. Medan hang ni. Thank you Lord. Shakabala Masande. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Kan mau ngidan apa kejinar kan dia jom play. Kan mau bring jom fifi kloy ke banai buram show play ke apa. Lagi cuai buram itu try budan mat ngi ke apa. Genrak lagi. Kan mau bring jom fifi wanang ni nak dulu ni jaga ke bercengai.
Mana pinjura agi ketiban penkrau you try. Mana pinang ini kecing ruai lang ini kepor. Is ngau jing dan chame. Mewan ban pelai. Mewan ban pelai. Mewan ban pekiau. Lepene me yengi. Mepe me yangi. Medan hangi. Medan hangi. Medan hangi. Medan hangi. Adwani. Medan hangi. Medan hangi. Oh medan hangi. Hallelujah, hallelujah. Kemau pidang dana pokok cinta rekan kedua terkadang meruai. Terkadang itu yang ingin kecing Ngira ruai. lagi kti. Ngira lagi kti. Ati lutang syame. Isgo jingda. Ngisgo jinda syame. Mewan ban pelai. Mewan ban pelan. Mewan ban penkia. Mewan ban penkia. Lepene me yengi. Mepe me yangi. Ngira lagi kti. Ngira lagi di. Adilut tang syame. Oh, ida nak cinta rekan kedua try. Hallelujah. Mewan ban pelai. Mewan ban pelan. Hallelujah. Mewan ban pelan. Mepe Agin wala. Tingin dong lang kibayak kene. Kibayang kere. Ada kok kenya. Kibayang Agin wala teaching ini ke wala. Mamala ke. Pen hajing don jome. Hajing don. Hallelujah. Kiba pangkin kya. Kiba pangkin kya. Basko sikin kmen. Basko sikin. Kiba klon kin klan. Kiba klon kin klan. Hajing don. Asi singin wa kiba yak kene. Kiba yak kene. Ada kok kenya. Ako kenya. Pamala kimpe. Pamala kimpe. Hajing don jome. Hajing don jome. Kiba pangkin kya. Kiba pangkin kya. Masusi kin klan. Kiba klon kin klan. Hajing don jome. Agin ra lagi kti jengin Nonglum. Ngira lagi kti. Ngira lagi kti. Ai tilutang syame. Lutang syame. Isgo jingda. Jingan jame. Mewan ban pelai. Ban ban pelai. Mewan ban penkia. Ngira lagi kti. Ngira lagi kti. Ati lutang syame. Isgo jingda. Ngisno jingdan. Try ngi snow jingdan. Mewan ban pelai. Mewan ban Hallelujah. pelai. Try ngi yang na play. Mewan ban penkia. Try ngi aingo ime play. Mepe. Ngi aingo ime try. Hallelujah. Hallelujah. Tengin siya aingo lang yo play kini ko par. Ko pangi yang lang niya play ngi dap dekat dot note ke bes ngau ime. Ida nang ni ken try kat no dot note jong aga luet a play. Manyo i ke jing tray ke jam edo men tagi sngi a play. Angi aingo ime me jubab ke jing duai jong ke babon ken try. Ngai ngo ko pa ba me wan ra kat ni ko pa play ki brio ni ke cheka.
Ku try a playing and nget bakadan ke ike bakraw ko bajang. Ke hima chame ke hiara ke nge chaka ke nge shnang. Try na do mena ke chat mena playing in your e ke nge shnang ne tan ribai. Kan your e ke jing try ke bakraw shusho ke chame play. Hallelujah. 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 You don't get down over crowd, you can you play. Don't you know meet nang near? Don't you know meet nang near? Claim that you try. And I can go part of praise and worship begin you play. Well, if you done, a pocket tray get on play dry, fill up in dry. Having a quack begin you Jesus, she said, I getting a judgment. You I know you play. No matter getting crowd, don't getting I get on try. I could thank you saying a festival of grace. But either you eager jing I eager to play a playing jingy. But Jesus de ben your lot ma you go put try to have a jump few de ben your lot eager jing raw. Hallelujah. Hallelujah. Dan mano ben your eager jing raw. Tangin right is right giving your right lang barot they can see. Hallelujah. Make quite a priestship in your lambing eager jing right. Jingaro ian. Ik kwam in de lek met John Trouw. You can tell us so. You can tell us so. The jingro. Jingaro ia. Jingaro ia. Shemia Trouw. Shemia Trouw. You can tell us so. The jingro. You can tell us so. The jingro. Keburong ia. Keburongi Shemia Trouw. Shemia Trouw. Bipelong yang iban ya irwa. Bipelong yang iban ya irwa. Hallelujah. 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 Shemia Trouw. Jangan ham jam di jengi. Jingaro iya. Jingaro iya. Shemia Trouw. Shemia Trouw. Ikan di langsung ke jingro. Jingin langit pendon buram langu Trouw. Keburam iya. Keburam iya. Shemia Trouw. Shemia. Angin walak mipelong yang iban ya irwa. Mipelong yang iban ya irwa. Terus angin walak. Hallelujah. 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 Shemia Trouw. Hallelujah. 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 Shemia Trouw. You know what? The Jingtip in right. Jingmen in right. Shemia Trouw. The Jing crowd jumping in Khambniah. Crowd jumping in Khambniah. In Wala. The Jing in the eye. The Jing in the eye. Shemia Trouw. Shemia. Oh, the sugar by jam in Wala. Nipelong yang ibanyak Wala. Long yang ibanyak Wala. Long in Wala. Hallelujah. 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 Shemia Trouw. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Shemia Trouw. Ngin wala. Ngin yaro. Ngin yaro. Ngin ango. Ngin pen crowd. Ke deng jong. Ngin perta. Ngin wisa. Ngin kentir. Oh, ngin obya. Ngin yaro. Ngin ango. Ngin pen crowd. Ke deng jong me. Ngin perta. Ngin wisa. Ngin kentir. Ke deng jong me. Hallelujah. Hallelujah. Oh, dengan suka berjam ngin wai. Oh, jangan sekenal lagi di sini so try berola.
Hallelujah. Jamais toi, c'est de que sur le jump. Hallelujah. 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 Jamais toi, ngin yaro, ngin ango, ngin pen crowd ke deng jong me ngin perta, ngin risa, ngin kentil ke deng jong me ngin yaro, ngin ango, ngin pen crowd ke deng jong me ngin perta, ngin risa, ngin kentil ke deng jong me. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Jamais toi. Hallelujah. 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 Jamais toi. Oh, tingin bersama lagi teaching ini. Tingin bersama lagi teaching ini po. Tingin anu ke buram show try. Tingin pertalan ke suka berjam ni Nonglum. Hallelujah. Hallelujah. Ni Aisha meka bura. Aisha meka bura. Ni Aisha meka bura. Jesus ni Aisha meka bura. Aisha meka bura. Oh ni Aisha meka bura. Ni Aisha meka bura. Jesus ni Aisha meka bura. Aisha meka bura. Oh ni Aisha meka bura. Aisha meka bura. Jesus. Hallelujah. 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 Jamais toi, ça si sing it right. Hallelujah. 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 Jamais toi. You know, like a Jingtip, you can jump so dry. Hallelujah. Hallelujah. Ngai ngoi play. Hitep abang awan should try. Life art league is nem. Ngaset ngap tang gibuat na tai Shillong duriau. Man keren ni ketien ke jong play bat ngas pelong ke jing duai. Ngong try memdan. Nagajat ben rio ke jongi in ring. Kemen ni kesngi. Amen. Play stay samla nagajat ben rio ke jongi. Amen. Bat unang say shu mangin benai ke ni gospel ke jong play. Bagi tai barok kiba syate syakom kiba pang kiba dua jingkermen kin yo ipan ya ke jingtray saksisian ke jong oblay amen kublay shibon iban kublay unang kerku ifi unang pensle ifi pinang yeng ya ke ban job kamtam kiba bon ki kena samla ki yo ban tip yo oblay barak ni ko por kampat dai ke bekut kawan ke bathamai ke dangdon hak jeseng ke basau steng boy biang kani ke jaka kadang ke bak ham kraw shushu bau play unle bat ngada shim ngani ka kabu man pedang sobha ikitu baro ki basngap na ki yeng lesi phi os ngau ning ni ki kor pen sawa pi sngo ke ching pen khi ka jong men sim ha ka jim ka jong phi ka download ka jong phi phim tip ke baja hang nien rai phi dan ka ching pen khi ka download ka jong phi nga shim ngani kabu man khot sngo bhai phi shing ni ka madan ngidon sa shisian ha ka po sau steng ngidon ni ka jeseng bat iban ai ka tien ilong pastor piading do ublay unyo ban ker kui phi ni da khot subhai phi sheni shamadan what you shong hayeng kadang ke jing kamen kadang ke jing pelan kadang ke jing khi ka balai lo jong men sia ma ka jaka amen tong ai jing thap thi ka tien jong play bin yo sngo hallelujah ublay udang don ban ai shu yangi bat kum joru ngadon ni ka jing pentip bakani ka num kot tam ta ka miet reng ni don pat ka thanksgiving la shai ka singa ko po sunsteng hang tai ha dm hall
Kamda jingai nang ni kitu ki basa sini ngi khot supai pi baro banwan la shai ko po san steng hang te po DM hall ngi don ni ka Thanksgiving ba kani ko por pat ngan khot i basan H1 shan iban ai katu ka ni ki jing pen bana shwa bangan khot i ba lat di bor jana ba in wan ban ker khu penwai Akerpat kini kita yang khmat pila ya kaban lek pai no siki jaka shong ke jong pi ya ke de jan miet ai bo blei un yo ya kaban ker khu ya ke jingem ka jong pi ha ka ba phinang la ya kaban shakri yo blei ya ke de jan miet sai sien pat di ai khu blei na kam da jong pi wei ki blai wan sha ke de ka jia sang ba ngej bo blei ula ker khu ya ke jingem ka jong pi abi phinmi na ke de jaka ringkat bat ke jing ker khu ka jong blei hai ke jingem ka jong pi ha ke diga jan miet ka dan kat to ka ni ke jing pentip ke badan kam bat ngau phaya ka ban sha skor nagam da jong pi baro la kerpat ya baro ke bengaj na jowai ke bawan na jowai ba ke kendu ye ba di saryang ha ke ka ten hang tei ke badan khmat baro ke bawan na po jowai kin ngau phaya ka ba ya kendu ye ba di saryang Hakatai keten kebedan hangtai hakmat. Lekerpat ruya baru kibawan syakadik jasang bakin om penjabo ya kini gamadan. Ngila penkre ya gitu ki bari pila ya kaban yoi hakini ki site kebedan syakaliang kaman jonga bat syakaliang gediang ya kaba pila ya kaban tap ya gitu ki nyut hakitu ki bari ya kibangila penkre kenang bakan long kaba internet hagini gajan biat lekerpat ru ya baru ki volunteers kibana Shillong na jawai na nongpo bakin sngop ha banya kendu ye in charge ondal wai kini gejaseng hapo kateika ten jongka volunteers kabadan hangte hakmat nagvanta baru ki bawan ki volunteers baru kibana Shillong jawai ba nongpo ya kendu agak ten namar gidan katu kan iki kam ke bekerki ke jeseng ke bakat du hagde ga janmiet kan deh ke po sau shiteng hagde ga jaka kum tangi khat ngau phai pi I wei ya ga ba phila ik ban wan shagde ga jeseng ba ngej bau play udan ya ka ban kerkhu ya ga jingem jong pi wei wanya lami ki ba hieng ke besam ke jong pi yaram yaki parlok ki parojuar ke jong pi ga janmiet bangengej ya ka play udon ya ka ba kraw ha gani ka janmiet janmiet ka ba khatdu ya ka ba ngin pelong ya ga jaseng ha gani ka jaka ha ka po sau shiteng kublai shibun ublai win kerku kendiat na ka banta kini ki ba ya gani ka yauni ushabi Kaskuti number ML05R Saupo Kendai Katlai ML05R Saupo Kendai Katlai pila ya kaban ya kendu ya hadian balawai kini kejeseng tu plan kerku boleh sibun pesan tu ni kepuar ngelapoi sebawai tu ni yang lang baro ni kepuar ngan khot ibalat tebor jana ban kerku penwai Tungi lay ban aingu lang play ni ka bor jeng ni ka steng singi I shai ka jing don kat jeng u ini aingu lang de ka donu ka shirham nang taw jeng play ka jing troi ka jeng u ade nga tha ngan sapan wai I ka ni ka jing shakri tungi ni duai ko pa jeng I ba habnang wana khmat jome da ka kerteng ka jong Jesus Christ utrai bu nang pnem jeng I trai ngi dan ban aingu ko pa ka jing ba ka jome idan ban aingu ko pa ka ba kraw ka jing snai ka jome ko pa Idan ban aingo ko pa I ka kraw ka jindor kat ka jame ko pa shisha ko pa ka de ka por ka jame a play janga bang pembewan kmi ko troy yang I hapdeng janga ne ka madana play janga bat kum jo shiki de badan hagi yeng ki sama play janga ya aingo ko pa yo ban mani ban yoro ban pen kraw I me ko pa ne ka jaka play janga bat ya aingo me a play janga bang yo sngowi ka tien ka em ko jame a play janga
Hallelujah. Kumbau pula blay janga wong. Saki siti jong usau Timothy. Kalau nang basau kadekat ke bakandai. Bakane ke ketien kalau nang basisha blay janga hallelujah. Bat kadai ke bet ban pediang ye ka baro para blay janga hallelujah. Ngada keren ko pa blay janga. Daga ikhtiar ke memla ai yang iki mi kon ke jame blay janga. Kane ke ketien blay janga. Ka bagi ngau hagane siteng janga ke sia blay janga hallelujah. Kanam dai tangi ki kato kane. Henry kan dai baro par ye ka ri baga jai bere jang ye blay janga. Kane ke jing pen kya ke jing pen lador ye ka ri ke jai bere jangi sai sien pada blay janga hallelujah. Shwa bangin mi dengan ni jaga blay janga. Bangi yo ban lei ke troai selagi jong jaga blay janga hallelujah. Kat bani kan do biang ni ke por, ha ke por sau siteng. Ngaduai ke pai ke jing e ba ke jong blay upa. Ko hok bla ai ngi daga jing ai ke jong disgrace utroi nong prem jengi. Bat ke jing pentengan ke jing kai ke jing pen pau ke jing elam ke jong men sem khot. Kene lai o blay ke long reng kat bat ngi. Bat ki ri khot ke leng satlok ke pertai. Nado menta sudah ke babam jikot ngaduai ha ke kerteng ke jong disgrace. Amen but amen. Daga sor ke bajam ngin pertaban pen kraw you try. Ngin ong lai sen yero you try. Yero you try. Yero you try. Yero you try. Hallelujah. Tegen ik por sai sen pat ngi sngongo you blay ba ngi i jing bha jing snei jong blay ngi ai ku blay fi barot ki bawan shigni ka Festival of Grace ka de jing kemen ngi bang i jing don ka jong blay te hang ni por ngi kwa ban invite fi ngi dang don sakoi ki jeseng ka ba ngi lo ha por so steng kwa fin wan fin ma jing ku lemo shakri jong try pastor pi ading do te ngi ngi wan da jing kemen fin i ga ba khrau ngi ai ku blay sai sen pat fi barot ki bawan bat ba ki ba pet na yeru ling ba ki TV ling ba ki mobile ki jong fi ngai blay lo kur ku fi nga kwa fin yai sha biang siben ha por sau siteng fin don bat ngi hang ni por tu blain kur ku fi barot khelek da jing kemen te jong Jisu amen.